Hello, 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 hello. SKC Kemar, hello, hello boss, hello. Shim mo bro u Madalum at nga phi. Okay. Queen shim mo bro u Madalum. Okay, okay, okay. Kumno khar ïong me ong kumta. Ïong Khasi da thang rnga. Ïa join noh ba kwah lehkai. Oh, ID pat ai re nga temo. Kato ID ma nga la buh ma. Kato ID ma nga la buh. Temo. Bakla la. Kato ID ma nga la buh. Lawai Gaming. Dang shu sdang ne bro. Yes, dang sdang mynta mynta beit. Me wan ai password boss. Ap ma password kynmaw shuh temo. Kynmaw tu nga buh password. Klet password. Amo ngan change mo. Kynmaw shuh ra le password. Password 11 ma. Ar tylli ki iwei password. Ar tylli iwei password. Password ar tylli iwei. Arngut la poi kloi. Kloi, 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 password ar tylli iwei. Kloi, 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 kloi. Sano lut nonglehkai, ym don ba lehkai re temo. Kloi, kloi, kloi. Boss, first game kham pynjrong ka raw. Kumta sa mo ba ayu. Sa pynkynmaw lang pat kynmaw shibit da nga ayu. Sa pynkynmaw lang pat shibit da nga la ayu mo da la aya. Ala wai, ala wai. Da ki leit ïa bun sa pynkynmaw ma. Da la, da dep kane sa pynkynmaw kein ïa nga mynta ngan ai bun ka raw. Ïa kyrwit da ka 1 versus 1, te ma fast game. Free Fire India is set in a virtual world and it's not based on the real world. Ai password. Te ma la dep start nga sa pan password phi te, bro, ap ma next ma. Da dep kine ma. Oh, nongpeit, nongpeit nga pha. Oh, nongpeit nga pha. Kumno tharai ïa nga kumta. Ïa nga Khasi ba thang ra nga. Alang, alang mo bro. Madra, madra. Okay. Da dep kine mo. Ngan sa add nga ïa phi. Mut ai kyrteng Madras, mut ai tang MADARA, Madara. Madara. Kumno tharai ïa nga kumta. La dep add ïa phi shim. Next ma, next ma, brother. Next ma, dep kine. Mynta te la dep start nga te phi. Te dep kine mo, ba, ayu, ba Queen. Kito kiba kwah lehkai ready lypa noh mo. Thoh lypa uto ID la buh nga comment nangta. Sa ai nga password mo. Thoh lypa uto ID la buh nga comment. Te sa ïa thoh hi ma phi sa u password, sa ai ma nga sa u password. Nga te thait lehkai pha bym ju long network. Nga ruh mynta ka miet, thikna ruh network. Thikna ruh network jong nga ruh. Ka long khang ring ma ring kumno tip la. Dei ruh tang bym thikna bym long network ruh. Shim, shim ha add nga ïa phi. To kan boss ngan sa shim da dep kine te brother. Ngan sa shim da dep kine brother. Mynta ngan shim kumno. Mar shu dep kine ngan sa shim ïa phi ba Madra, phi ai kyrteng Madra, Madra, Madara, Madara. La don friend. Okay, to, to, to. Nga hot nga don friend ïa phi mynne lehkai rang game lang mynno nga sngew. Sngewbha ïa like noh ki bym pat like mo, namar nga i nongpeit ki don hynriew hynñiew. Nong like pat don tang saw ngut. Te nga kyrpad ïa phi ki bym pat like. Sngewbha ban ïa ai like. Ngam shu ong ïa phi, ïa siew testa ka bai like, namar lada duh like, da trei kam phin sa ïa like. Tymma. Nup sala ka jong nga pat bro ka dang. Ka jong nga pat bro ka dang slem. Ka jong nga pat bro ka dang slem, slem re boss nga ai lehkai huri hura ngam jied ka. Ngam jied re boss nga, nga ai lehkai huri hura beit. Jar kiba kloi join nga ai beit. Kat kiba kloi ban join kita hi kiba ïoh lehkai. Ngan ym jied re ïa no ïa no re. Namar nga shu ai da u password bad u ID. Nga shu ai da u password bad u ID kham dei re ba nga shu invite. Namar nga kwah ba kin ïa ïoh bynta lang, te nga da shu invite nga pat te. Ki la ïoh tang kiba nga invite nga. Tang ban peit ruh ka bat artat. Sa ban lehkai lei te. Kajuh pha network nga ruh mynta ka miet te sah mo hangne hi te mo. Bym biang rympoi re shi shi re. Ynda la dep kane ngan sa wan nga. Biang em boss, biang beit boss. Balei ym biang, biang beit. Lada phi join nga biang beit. Bah Duh Sohkhmaw. Ïaid da u lain. Bah Duh Sohkhmaw ïaid da u lain. How come to become Bah Liza? Ïaid lain kumno kan Liza? Ai lain ïa no kan ai phi. Tam mo. Kren kai mo. Ai lain ïa phi tip don jaka shuh na Liza. Sohkhmaw. Okay boss, noob sala. Okay noob sala. Tam mo kyrteng ruh boss Sohkhmaw kan. Buh bha sa leh boss kyrteng jong phi. Noob sala te tmo shano la long. Pynsohkhmaw beit, oh, lehkai ni siak ïa ap tmo. Kham pro hi ni wei he. Mbappe. Mbappe. Bah Duh ai lain beit sa. Ap mo ngan sa ai lain nga ïa Liza mo. Lada dang don jaka kan. Tip ïoh ym ïoh jaka shuh na tip ai lain nga ïa Liza. Namar mynta la wan dom ïa nga te ong. Bah Duh Sohkhmaw ïaid lain, ïaid da u lain. Tmo. Ap mo Liza nga wan ai lain ïa phi mo. Don haei mynta. Kumno kharïong me ong kumta. Ïa nongkyndong ba thang rnga. Pynsohkhmaw beit Mbappe, pynsohkhmaw beit Mbappe. Pro tikna Mbappe mo. Te iwei shu ïoh tang ban mad mluh la. Doh met kham ïoh bam la ïoh tang ban mad mluh how come tmo. Jynjar ïoh tang mad mluh tmo. Da mad mluh sngew kumba la bang ban bam bad ïoh. Wat pyndom re ïa nga ïoh nga dom shisha. Ngi mynno tang nga pyndom ïa phi Liza. Haba nga ong ïa phi batai ïa nga phi don haei ngan wan ai lain. Tang ba phi ong wat pyndom te nga kham pyndom re. Nga kham pyndom re Liza. Ap ynda la kynduh bad u TOXIC boy. Tama. Tama anu ek, ek, oh, nam tu. TOXIC kemut. Pro sama tama. Shim ha at nga hu. Shim at nga ha u phi mo boss, okay da dep kine nga shim beit Bah Queen. Phi wat khuslai Bah Queen ngan sa shim beit. Da la dep kine te ngan sa shim beit, lada phi request ïa nga ngan sa shim beit. Lada phim kynmaw request ruh ngan sa invite ma nga. Mynnin ngam long net te boss. Ka mut mynta te la sa khmong nga internet. Noob sala mynta network jong phi la long kumno. Biang network mynta te. Te kito ki bym pat like sa shisien ïa ka stream sngewbha ïa like noh mo. Tama. To boss. Okay Bah Queen. Hap ong no Bah Queen namar i dei i bro, i broken heart, te ai kyrteng pat i Queen. I want Mrs. Sik ïa nga Bah Duh Sohkhmaw. Okay Liza join. Join, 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 join. Welcome to my room stream. Join sa Liza. Da phi lah ma phi wan Mrs. Sik. Da phi lah ma phi wan Mrs. Sik ne account jong nga naduh mynta la dei jong phi tama. Da phi lah ma phi wan Mrs. Sik ne account jong nga, la dei account jong phi naduh mynta ngan ai noh ïa phi. Ym dei re ba nga ai tang account, ngan ai bad mobile syndon ruh. Nga ïa la jong ngam treh lehkai game shuh re. Bad sa kawei mobile ngam treh bat shuh re, da lah ma phi kein. Liza, da lah ma phi wan Mrs. Sik ngam treh shuh re kaei kaei ruh. Ka biang boss mynta, okay, ta te la sa khmau beit tama la biang internet u dus jong ngi te u bro tama. La biang network u bro te tama la wai beit. Hello boss, hello boss, ngi shu wan ai like ngan sa wan shibit mo mynta nga dang bun kam. Okay Bah Porboi sa wan shibit, khublei shibun ba phi la wan ai like mo. Queen ai 1 versus 10, how come to become 1 versus 10 tang ngam ai re tama. 1 versus 10 da phi ïam syndon tang ngam ai re. Nga ong ïa phi Bah Queen ngan ym ai re 1 versus 10 te. Da phi ïam re ngam ai syndon re. Liza comment da kaba dei wat ju ak pro, ar ak pro leh jai jai bro re. Pyndynleh ata sngewbha pynjah na shuwa shi kynrong bro. Kam bha kata ngam sngewtynnat mo. Wat nym dom pat kane ïa nga mo. Namar ka kyntien leh ka sngew long, ka long khor bha, ka long eh bha. Na kata ka daw ïa jai jai mo bro ra. Nta nai re ba tu wan sisik ba shu slem kai ka por. Slem re Liza mynta ngi i la pre ka peit kai gameplay jong i mynne la smow te boss. Lei lei re kam slem re ka por. Ai beit. Wat timsih re, wat timsih se bro. Ngam kham timsih re mo nga dei ba nga pule comment jong ki bhai jong i, bro kynmen jong i. Te na kata ka daw nga shu ong ïa i ruh sngewbha pynduna katu ka kyntien namar ka long khor palat. Ai lang leh boss balei ngam ai, sha Slimpur nga ai beit. Sa join tu ID la buh nga comment te sngewbha ready lypa. Ngan sa ai ma nga u password da dep kine mo ba bro kynmen. Lada dei kaba sniew, lada dei kaba sniew sngewbha map mo. Okay bro. Em kam dei re kaba sniew nga tharai long ka long khor te boss. Phi sngewthuh ma phi ruh. Ka long khor palat, ka long khor palat te mo tu kyntien te. Na kata ka daw ka nga sa ong ïa phi wat nym sngew ei re mo te mo nik sala. Ha. Mister Paul, hooid to boss. Okay. Te khnang ba kan ym slem ka por, kan ym shim ïa ka por jong nga jong phi te. Kito kiba kwah lehkai sngewbha ïa ready lypa u ID nga la buh nga ha comment. Ïa thoh lypa utu u ID te. Mar shu dep ba nga ai nga password te pyn sa smow beit harum beit chluk chlak chluk slak. Kan don la ka jong ka, ka don la ka jong ka jong ka shnong mo ka, katu ka kyntien hooid. Na kata ka daw ken bro kynmen nga sa ong nga ba ka long khor palat. Hynrei ngam ong ba ka dei kaba sniew. Tangba ka don la ka jait jait shnong te ka long ka, ka dei ka ktien ba bha. Tangba kaba paidbah kata ka ktien ka long khor. Ym dei re ba ka sniew. Hynrei nga shu ong ka long khor te boss. Sngewthuh ïa kata. Ïa phi la sngewthuh nga tharai boss ïa phi bro kynmen. Nga leit noh ha stream shai sa dom don ha, hani stream baduh. Nga leit noh ha stream shai sha dom don hani stream baduh. Okay to khie leit ngam khang. Ïa mon jong phi ngam lah ban bat Liza. Khie leit, khie leit, khie leit. Liza mano ba dom, Liza mano ba dom, ngam tip mano ba dom, mano ba dom tip. Noob sala, noob sala, how come to become noob sala? Kumno khar ïong me ong kumta. Ïa nongkyndong ba thang ra nga. Ine Liza i thrang i ong ba sha dom ha i ba noob sala te i noob sala i la pynshai. I ong ba ka dei ka ktien shnong jong i te wat nym sngew ïa i kata. Tangba nangne shakhmat ngam kwah shuh ban ïa i kum kito mo namar ka long khor palat. Da ïa khleh um te mo teng teng mo. Namar ban kumto te kham long re. Kham long re khleh um noh khyndiat khyndiat. I bakla phi ym dei re ba. I bakla phi ym dei re ba i dom, yes. Jingshisha map. Map Liza ba ngam tip. Oh, map Liza ba ngam tip. Te Liza sngewbha jingim briew bym lah biang. Da u nar da khet da ot dang tkut. Te da u maw da bom bing pait sa u briew lei katno eh ngin ïathaw kam poi re shei shei ruh. Te para briew te para ba soh kmaw khamtam te ngin ïa map beit mo. Te mo. Lada long kaba lah, lada long ka mon jong phi. Lada long ka mon jong phi. Well, welcome back ine i Bah RK Boss. RK Boss, mo ai kyrteng te mo mi thu i thaw. How come to become? Nga peit ka stream jong Bah Tusek mynne te mo i shyrkhei lehkai leh. Am ni hato te don pros ba leh. Nga mut pan lehkai kham nud te mo. To te don da ki ding suda leh. Don um ra to. Kin khleh um sdom ra. Mano ba leit peit ïa ka stream jong i Tufek mynne. Comment ba leit peit nga te i ma ne. Bro peit la ready nga mynta mo no. Bro peit la ready nga mynta mo boss. Okay. Sngewtynnat ba phi la ready Bah Noob Sala. Sngewtynnat ba phi la ready mo. Bro pha ai haduh 13 round ne? Yes, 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 bro comment. Namar ka dei ka first game na kata ka daw, ka round nga ai kham bun. Te da dep kane te ngam ai bun shuh namar ba dang first round te long ki kim pat ïoh ïohi kan kitu ki paralok ba ïeit ki jong nga kim pat ïoh ïohi te na kata ka daw nga ai kham bun ka round khnang ba kan poi lut ka notification jong ka channel jong nga hato ki paralok kiba sohkhmaw ki jong nga. Lada pham, no? Lada pham shu the ba i la pynmap te, ba i la pynmap te sa leh kumno? Te sa sngewbha ïa map para Khasi no. Yes, yes, jingshisha kata ba ong i Bah Cheston Paul. Nga te nga kham thew re, ïa itu i Bah Yu, Bah Anup Sala, nga kham thew re. Nga shu ong i ba ka khor palat. Na kata ka daw. Sohkhmaw beit, yes, sohkhmaw beit, sohkhmaw beit, khamtam Lisa. Te phi lah pyrkhat kumno ba nga ai lain nga ïa phi mynne Lisa mo. Sa comment noh Lisa, phi lah pyrkhat kumno ba nga ai lain ïa phi mynne. U biang ne em u lain ba nga ai ïa phi mo, te mo. Dep kane, dep kane ai noh, ai noh tang khyndai. Ai noh tang khyndai pha. Okay, ngan sa peit dep kine kane mo, boss, namar da ai bun ka round ruh kam ïahap re ba lehkai tang 10 ngut ka por ba la poi 1 baje ka haw kom. Te katba lah ïa te ngan pynkloi ka por, ngan pynkloi ka game ruh mo. Ngan ïa sngewpher mo, paralok. Ai ban ri, ai ban ri, ai ban ri. Ai ïa nga. Ngam no? Ai ïa nga da la dep kane, kane mo. Okay, sa join tu ID la buh nga ha comment. Ïathoh lypa tu ID la buh nga ha comment, nangta password ngan sa ai ma nga mo. Ïa baroh khoit ngan ym ong re tang ïano ïano ruh. Sngewbha ïa ready lypa tu ID la buh nga ha comment. Te ngan sa ai nga sa u password te khnang ba kan kloi te ïa ready lypa kan mo. Khnang ba mar shen ai nga password ai beit thluk subuk kluk ha poh rum beit te mo start sa nga wei ar lai. Ym lei lei re lada im map tu khublei mo Lisa. Kata ka shong sa hi Lisa mo, ba nga tharai i Lisa im dom re, nga tharai i shu comment beri namar ngi kumto hi. Ngi ïa sohkhmaw beit hangne kumto hi comment. Phi ai lain, phi ai lain la da, no? Phi ai lain la da thew da u skill ne kumno. Yes, Bah Cheston Paul. Nga la thew janai shisha te mo por ba nga ai lain mynne. Te ma ngam tip la u lain ba nga ai u biang ne em tip. Tang bok ma ba un biang ma. Da u biang u lain ngan off bad stream. Te mo. Ni thait man le. U lain jong phi u kdor palat. Em phi Lisa phi la shu thok te mo sha re kumta te. Dei ba pynkdor mano re mano nga kham pynkdor re. Tang khyndiat re shi ksai re kham pynkdor re. Sngewbha Lisa check biang sa shisien ïa u kham kdor re te. Lada u beit ïa phi ngam sha re. Phi shu thok te ngam sha re. Ai ban ri utu boss. Okay boss. Ta ready mo kane mynta la dei ba, la dei sa ka pali jong phi ba phin ïa join mo. La dei sa ka pali jong phi ban ïa join te sngewbha ïa ready noh, ïa ready noh, te mo. Ready, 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 ready. Ka la dei sa ka pali jong phi ki bym pat ïoh lehkai ban lehkai noh ha kane ka minit ka kynta kaba mynta te itu iwei i RK boss la rem, i don sa Mbappe, i Mbappe ngan ïeh hangto kumba i shait long. Te kito kiba kwah lehkai sngewbha, sngewbha. To la i la comment ïa ngan duh mynne te mo mar shen on ka stream jong nga i la comment ïa nga sngewbha ïa nga te ngan i la request ïa nga te ngam ngan shu ayu noh ngan shu shim ne shim noh wat ju dom bad ïa nga mo. U password u dei 11 mo. Password 111111 password. Password 1111 te shu buh mynta ynda phi la dep join ïa ka stream la don ha room na ïa add dos rkeng te mo mo namar lada phi add dos te ngam sngewtynnat namar ba balei ba kito ki paralok ba don ha stream ba wan ha stream kim ïoh lehkai. Te kito ki paralok jong phi kiba shu invite bad ki ïoh lehkai kata ka dei jingduhnong ïa kiba don ha stream. Te nga kyrpad ïa phi baroh kiba don ha stream jong nga kiba kwah lehkai ha stream jong nga. Sngewbha lada phi la don ha room na ïa invite re ïano ïano ruh. Te ki mat join hi na stream. Te sngewbha ïa join naduh na sa iwei password nga buh 11 tu ID nga la buh ha comment. Kloi, kloi, kloi khnang ba ka por kan ym miet than ïa ngi ïa nga ïa phi. Te sngewbha, sngewbha, sngewbha. Oh, kato mynta ngi la poi sha kaba dap. Te kito ki bym pat ïoh lehkai ngin sa pynlehkai ynda la dep kine wat ym sngew ei ei sohkhmaw dur ma. Te mynta ngan sdang dei pule comment naduh mane nga bang nia tu. Nga kham ïoh pule comment ong kumno. Ong kumno Chestin ïoh. Ong kumno Chestin ïoh da answer an, ong kumno sawar. Chestin ïoh da sawar ban i ai lain. Ïoh da sawar ban ai lain, yes, nga la ai lang mane na dong sha dong. Ai lang, nga la ai lut na dong sha dong, te mo. Ai lang bro, ai lang bro, phi la join ne em he. I password nga la ong ïa phi, nga la buh kumto, te mynta nga la start. Lada phim pat ïoh te up next mo, lada dep kine ngan sa ai noh sa ïa phi mo, ba bro jong ngi. Te Lawai Gaming bro pynhiar teng noh ka raw, pha la kham bun mynta. Te mo nga la ong la em ïa phi Lawai naduh mane sa pynkynmaw ïa nga. Ne Lawai sa khmau dur nga la ong ïa phi, phi mane ba pha ai bun ka raw ïa nga, nga la ai ka raw. Te nga ong pat ba sa pynkynmaw ïa nga, tang ba te mo comment ba sdang nga la dep start te mo. Kane Lawai shah re la te mo. Ang shah re Lawai peit da dom nga shi nga wan pynpait dur de ïa phi. Ma heh wa lang ai lang tu la dep reply comment tu la dep ai password tu la dep ai. Ba du Dakait. Ba mak tang ba wan ni ba mak kynnoh Dakait beit te mo ïa nga. Hano kan nga Dakait. Nga kham pat kidnap re do ïano ïano ro. Kumno nga Dakait beit te mo shah re le ba mak nga phah kura ïa Lisa shibit te ïoh. Da phah kura nga ïa Lisa te ïoh pait dur mo ba mak. Shaei, shaei chabeng ksew pat wai nai le. Kren kai mo chabeng ksew nga ruh ngam tip ha. Chabeng ksew naduh mane nga i don ha stream jong ba, ïu jong ba Bill. Te ïa mynta ngam tip i don ha, hano tip nane i thiah ne i bam ja ne ngam tip. Te shiphang ne trai i la wan. Phi hi khlem pule comment, te mo hana khlem pule. Ap Lawai phi ngan wan pynpait dur te mo. Shan Gaming, hello bro. Oi bro Kenman. Welcome to my stream. Kin ïa peit kai ka kane ka gameplay kaba sohkhmau na kiba sohkhmau tam, kane ka por kaba mynta, ka minit kaba mynta. Nga kyrpad ïa kito kiba don ïa ka card, ha sumar bha ïa ka card, namar lada ka card, ym lah shuh ban pyndonkam ïa ka card. Chabeng, no to. Chabeng aïu ba phi ïa don. How come? Chabeng aïu ba phi ïa don. Peit mo ong kumta ïoh ong sa shibit chabeng, chabeng sniang ka lah shu met te mo. Bad nga mo, okay, kitbok to, sa join ma phi ruh biang, bad ma phi mut ong ïa ka ini bad nga. Mak ruh la don chabeng masi. Oh, ba mak chabeng masi. La shu met te mo ana chabeng masi. La wai chabeng masi. Ken ïoh ei ba duh ïoh. Ken ïoh ei ba duh ïoh pha, ken ïoh pha, ken ïoh pha. Pha sniew bai dawai. Ken ïoh. Ken ïoh ei ba duh ïoh pha, ken ïoh pha. Pha sniew bai dawai. Nga te nga ïa Lawai ngan phah kura ïa Lisa. Lisa kura ïa Lawai se. Ba kham pynkynmaw re nga ka raw mynta la ai shi kit te mo. La ai shi kit misia tang ïa ka raw ruh la ym lah kit shuh ne tip misia ba leh kai ne phra ngut ruh. Nga lei download chabeng, ba mak te dei Ultra Pro Max imat. La dei jakor le di ba mak, la download chabeng ha ba mak te dei jakor te mo. Dei jakor te mo. How come to become te mo. Ki views ni mane don khyndai ngut mynta don lai ngut ni. Sala noob sala te mo. How come. Kane te sano la long ni ba mak chabeng masi ruh don, chabeng sniang ruh dei, chabeng briew ruh dei, chabeng syiar ruh dei. Lisa leit kura ïa ba Lawai Gaming, sngewbha, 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 sngewbha. Good night mo bro, okay, good night ïa phi ruh ba, ïa ba Shan Gaming. Khublei shibun ba phi la shu wan comment ha comment mo ba Shan. Lisa don chabeng khnai la, wai Lisa te mo don chabeng khnai, Lisa sohkhmau. Oh, Lisa sohkhmau, phi don chabeng khnai sa. La shu met te mo da chabeng khnai te la wai artat ka ïew bro. La wai artat ka ïew bro, da chabeng khnai te leh mo chabeng khnai. Pyndonkam ruh lah re. Double takedown. Kumno kharjong me ong kumta. Nga don chabeng hati. Oh. Ani Lisa sa tough ba le tama, oh, ani tough kena le Lisa. Nga don chabeng hati, ni. Chabeng hati tu wat leh kai mo ba mang. Phi i ne em hati ka heh, ka khlieh ruh ka heh, ka met ruh ka heh, ka kjat ruh ka heh, ka kti ruh ka heh. Te nga tharai ka jabieng lei lei te ym lah ñiew shuh te ngin ym nai ïa batai re. Ngin shu peit te ngi jingheh ka kti ka kjat jong u hati ngi la tip ka jabieng jong ka ka heh haduh katno. Te sngewthuh sa ma phi ba mak nga te ym tip re nga kam don bynta ei ei re mo. Nga te thet kti te mo, nga te thet kti marwei te mo. Sngewthuh hi ma phi ba mak bad Liza mo nga te ngam tip. Bad u don jabieng syiar. Pha la shu ong te mo na nga don jabieng syiar. Mano pha la wan tas pha la wan. Te mo. Ni ba mak te la shu sa smow rukom hi na nga don jabieng syiar. Khlieh syiar ha ka rit jabieng nga ka mut i rit te mo. Kata te sha ra phi ba ïu ma. Ko ba mak ani kata te ym ïahap le. Jabieng syiar te te mo la shu ong hi te mo. Jabieng syiar phi em to khlieh syiar rit kat ino i rit khlieh syiar. Ani ym long re le. Jabieng, jabieng no ta. Ki ong ap khyndiat mo, ap khyndiat sa ngan sa reply to comment ap shuwa mo. Ap tok, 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 tok. Ap khyndiat mo ngan sa reply to comment. Khyndiat te mo nga thep internet le te mo, internet. Internet le ka pa le ka la use 54% le. Ka jabieng aïu tip kane ka internet jong nga. Aha, kumno ta wrong UPI, how come ne? Wrong UPI, nga dang buh mynta te sngew kumno. Mynta wrong UPI le. La wai. Kumno mynta te UPI, kumno te mo. Nga buh kumno mynta, nga buh. La wai ni u password jong kaei ruh te mo ym kynmaw shuh ruh te le la shu met hangne te. Hangne la kut la te mo. Kumno kumta le. Ka jabieng aïu le nga don sha jabieng syiar le mat te mo. Itu UPI ym kynmaw shuh ruh te le na kumno to mynta te. Na shu. Nga tharai kan sa bat beit ka stream hangto. Nga tharai kan sa bat beit ka stream hangto te. Te ap shuwa mo khyndiat ngan leh bha ni ka UPI ngan thep internet mo. Sohkhmaw bad dur, sohkhmaw bad jinglong hangne te. Kumno kumta le. Ka long ne em ka stream, ka long ne em ka stream. Mano ba don stream sngewbha comment, ka long ne em ka stream. Namar ba hangne ha nga te. Internet sniew dur te mo. Ka biang tha. Oh, ka mut ka biang. Oh, okay, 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 okay. Ka da biang te don box na tnat kata. Hynrei te te mo la shu met beit. Ka hai internet. Chabo. Internet chabo. Oh, la long duh network Jio ruh. Oh, la long network. Dang long ne em tip ka stream. Ni te na kut. Mynnin ruh phlot te how come te mo phlot te phlot te bi phlot te. Te kito kiba don stream sngewbha pynïarap comment lang ïa nga ka long ne em ka stream namar la sohkhmaw internet nga hangne te. Sngewbha ba la wai trai da don don ha stream sngewbha comment ïa nga shi comment. Sngewbha comment ïa nga shi comment ngan kwah tip te la ka long ne em ka stream. Sngewbha, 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 comment ïa nga shi comment. Ka long ne em ka stream ka blur ha, la thikna hi te temo. Amo khyndiat ma. Sa khngaw dur ya. Jio lei te bym long syndon ka te Jio lei ha. Airtel te ka long te ba la lut internet. Nga nang shna uni UPI khyndiat ma. Nga la klet UPI thep internet la wai. Shi pynphlop beit ïa nga man ka miet te le. Phlop beit ïa nga man ka miet te le. Shano nga long temo. Oh, da dep kane, da dep kane nga ba nga long ong ba du long beit balei ym long, long beit ïa no ïa no ruh long beit. Kat kiba la nang lehkai long beit, kiba nang ban lehkai long beit ban lehkai. La wai ïew ne te. Donbok long na hangto, Donbok long na hangto, Donbok. Donbok. Oh, la long, la long, la long, la long internet Jio. La long Airtel, la long Airtel. Ta chabing, ta chabing, ta chabing. Kam pher lok, kam pher. Wat la kren beiñ ka pyrthei. Comment sa anto ka la long kumno stream. Ka la best ne em mynta. Comment na nga, shi comment, shi comment, comment na nga. Ka la best ne em stream mynta. Namar nga la ïoh da internet jong ka Airtel. Nga lei download chabing to la dep reply to comment. Good night mo, bro to la dep reply to comment. Ta lep tip la poi shano comment dom tip shuh. Ïoh da chabing hati te shibit. Ni wei bhai long internet kum ngai mat tama. Long ni em ka stream mynta. Long ni em sa khmau ka stream mynta, sngewbha, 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 sngewbha. Sngewbha ïa comment ni nga shi comment. La long ni em ka stream mynta. Tu comment mynne ong kumno tu, hi bro, tu la pat pai da. Da dep kane tu la dep reply. Hi bro, beit, oi Eric, beit, kumno phi long, nga biang hi kumne kumba shi long kren kham heh. Kren kham heh khyndiat. Okay, to. Pham long network bha re ne. Hooid, long re mynne shipang mynta la long tharai. Mynta te nga tharai la long. Dang lait ne tu ka room nga lehkai nga. Balei ym lait bhai, lait beit bhai, welcome ha stream ba duh te sa khmau beit, ïoh beit lehkai ruh. Hoi bro beit, oi Bah Eric, oi Bah Eric. To sngewbha ïa lait noh, okay, sngewbha ïa lait noh ka stream, ïarap lem, ïarap lem, yes, ïarap lem. Nga tharai mynta ka stream ka la bha, nga shu tharai ka la bha stream mynta. Kam blur shuh re kumne. Te nga tharai kam blur shuh re kumne, te sngewbha ïa wan join noh kito kiba kwah lehkai. Sngewbha ïa wan join noh kito kiba kwah lehkai, password nga buh 11, password nga buh 11, sngewbha ïa wan lehkai noh. Kane Mbappe mynta la rem, ngan ai noh da u spec itu Mbappe. Nga la dep share bro beit kane, okay, khublei shibun Bah Ayu, Bah Eric ba phi la ïarap share. Te sngewbha, sngewbha ïa wan lehkai noh, password nga buh 11 ma. Password nga buh 11, 11, 11. Sngewbha ïa wan lehkai noh, password nga buh 11, sngewbha. Lawei, sa khmau bad dur, sa khmau bad jinglong ni ta. Sa khmau lut na dong sdong. Password nga buh 11 ma, sngewbha ïa wan lehkai, sngewbha, sngewbha, sngewbha. Kiba kwah lehkai, sngewbha ïa wan noh. Password nga buh 11, to ID la buh nga ha comment. Ama hani don hi iwei i bhai ba la dep lehkai. Te kham pat phet re mat tama te am ngan ai nga da u spec. Ngan ai da u spec tama ini i bhai bam i dei ba kumno to ba la dep lehkai. La wai peit te ba la dep lehkai, oh, di mano to. Ngan repeat ama kham kan ma peit re kyrteng mynne. Ngan repeat, ngan repeat itu ba katu la dep katu ka Winzo, katu ba Mbappe. Mbappe, Mbappe, Mbappe marwei ba la dep lehkai. Te sngewbha join sa iwei, join sa iwei, duna iwei, sngewbha. Join sa iwei, join sa iwei, join sa iwei. Join sa iwei i briew iba soh khmau man ïoh pan start noh nga. Kato, kato la dep, kato la dep, kato la dep. To, kato mynta la dep te ngan pynstad noh. Kato kane mynta la dep ngan pynstad noh. Te nga kyrpad ïa phi ki paralok ba ïeit ki jong nga, la phi la wan harum. Sngewbha na ïa dos re. Nga i mynta uto u ba ai kyrteng Tufek nga i la wan te ba la phet. To dei na ka guild jong Tufek nga tharai. Te mynta i la phet nga sngewthuh ito dei ba shu at mano re mano. Te nga kyrpad ïa phi sa shisien sngewbha ïa sngewthuh ïa nga. Ïa sngewthuh lang ïa kaba nga ong. Ba nai ïa at dos re mo. Ynda phi la don hapoh room jong ka stream jong nga sngewbha. Nai invite da ki dos jong phi lada dei ba kumno mo ruh. Sngewbha ban ïa join na stream. Namar ba kito kiba don ha stream kin shu sep ei kai lada. Lada ma phi at ïa to ki dos ki jong phi. Kane kaba hai at ïa nga kloi. Haba ID nga la buh ha comment ruh, shna ba hai. Nga la buh ha comment ruh ID sa. Join hi ma phi sa boss, sngewbha, join hi ma phi boss. Join hi ma phi boss, tu ID la buh ha comment, tu password sa ai ma nga mo. Hoi ka long, hoi ka long, ka long, ka long. Pynduna noh katu ka raw pha. La wai la klet biang tamo. La klet biang la Eric. Briew ba chabing syier te chabing syier sha. Thait ban comment ïa pha pham ju pule. Tau. Sala noob. Synshar ba kane ka kam. Klet bit phat le nga haduh ne. Ni tamo dang ka rta jong nga kane kane te. Ban ngan kham heh khyndiat la shu wai ïew. Da tlun ni la jong kynmaw kynmaw phong tip tamo. Kat ñiew ñiew da slem kai te le. Tu ba Eric te dei ba, te dei, mane la dei ban shu phah phone ïano ïano le ban kynmaw. Na next mynta ngan kynmaw noh shisha beit. Dep kane ngan kynmaw shisha beit tamo. Ngan ym klet shuh re. Tamo. Pha la don, ong kumno, pha la don khon, pha la don khon i snem, kumno. Pha la don khon katno, katno snem pha klet beit kumne. Ym ïoh shai pha tamo kum kata kata leh. Thaw dei ba klet beit hi tamo. How come nong peit tang iwei, how come mane te tamo. Tau la kata ruh. Ka stream kan ïaid beit shakhmat. Kan ïaid beit shakhmat, nong peit don kane iwei tamo na kan ïaid beit shakhmat. Pha don katno snem pha, nga 25 pha, 24, 25. Hangne te la sa kynmaw nga 25 snem pha, 25 snem nang. Hangne te la sa kynmaw beit bad dur bad dar. Nong peit don tang ma phi ne ba la wai ki ming. Ni kane la wai tamo. Eric la phet ni man. La tymmen hi ta te ti kena beit tamo. Klet beit kane ne la tymmen ti kena hi tamo. Tymmen phi la tymmen. Bun khun phi ruh kam lei lei. Lada skhem ka jingïa comment la phi tymmen ruh ngam sngew ei ei. Sngap jar leh tamo. Thait man hla maru narwei ta. Sngap jar. Ap shipang. Ane, ba nang ban rwai ruh pleng. Nang hei malu mala, malu mala te. Thora thora ba ong dokhar te nang hei. Nga peit kai ha stream jong u Bill da nong peit tang brot. Nga peit ha stream jong u Bill, Bill off stream te ma. U Bill la off ka stream jong u Bill la off. Te nga peit kai ka stream jong une u Tufek te tama nong peit la shu met boh ne thias beit. Peit kai ka stream jong u Tufek te tama ma ñiew re. Peit sa ka stream jong ni wei bhai, oh ni ruh thias. Ai 2 versus 4 bodoh da lait. 2 versus 4. To jai bai duna nong comment hane te like bai try da dep kini. Sa join ma phi ba amak phi ai kyrteng kumno ha game khnang ba ngan ïoh kynmaw ïa phi. Ba ngan dup tip ba ngan pynshong ïa phi arngut. Phi ai kyrteng kumno sngewbha comment kyrteng jong phi, phi ai kyrteng kumno. Ai da dep kane ta ka tymmen phi ai kyrteng kumno pat ïa la jong ha game. Mak zam o, okay. To iwei pat, iwei pat ai kyrteng kumno. Iwei pat ai kyrteng kumno, i ban lehkai lang bad phi, i phi don paralok jong phi na. Ki mat join na ni na stream na ngut, oh, iwei. Te comment lada phi ong ba don hi paralok jong phi ta ngan ai kita, lada phi ong ba iwei pat mat join hi na stream te ki mat join iwei. La bakla pha ka raw la ai bun palat ma nga hane te la thait la ap. Oh, tama. Kynmaw te la mane. Nga don lypa paralok te pha wan na stream mo tama. Peit bit sa shu leit invite i tama hi stream jong nga mi thuh te how come. Anda pha wan shuwa stream, pha wan comment shi comment shi comment ar comment te pha like shi like ar like. Te nangta te bhai ken ai lehkai ruh sngewtynnat ken ma ruh. Nga try ki nongpeit ruh kin sngewtynnat ken tama dei re. Khamtam ba lehkai 2 versus 4. Tang ba phi dei ban long pro ma tama ba mak. Lada phim pro te ngan pynpait dur phi tama. Share ka stream jong nga hi ta i paralok jong phi ba sa khamo mo. Ta ban lehkai bad phi 2. Ni ki paralok jong nga ni na stream jong nga pat 4. 4 versus 2. Khrep sala. Khrep ïa na kane kane. Shi san lait la nok. Hynriew kill tu ba wan li khus. Kham pro da utu tama, tama nan wak da thut tang utu tama. Ai le, ai le tama. Tang iwei ba peit dam te. How come? How come hane te? Iwei nong peit te how come tama. Wat la ka pyrthei ïa nga ka kren pharshi. Namar ba nga ïeit kum ïa phi. Hane te la chat la ba wai la wai, la chat la la wai hane te. Nongpeit don tang iwei te tama ym chat re. Ngan lehkai bad Uriel Pyndap te ong ita Uriel Pyndap ban wan ha stream khyndiat wan comment shi comment mo tama. Hynrei te long shino la. Ong ita Uriel Pyndap wan comment ïa stream jong ba duh shi comment. Sngewbha ba mak. Ta teng da kyrpad tur hi. Wan comment stream shi comment tama. Hynrei te long shano ne. Ong kloi i ken sni la ïa wut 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 kara wan comment ïa shi comment. Thait samthiah man tama. Thait samthiah pynban tama ni tam long re. Kane ka kam te ym long re. Iwei nongpeit in don na stream te, la shu met na ngi te. Hani te la shu met beit te mo, iwei nongpeit te. Ngi te sa katno la hap ong. Tata, bye bye, goodbye, gaya. Slem duh bad u da kait. Ni se ba lehkai leh ki slem, nga leh ym slem re. Kine kiba lehkai leh ki slem, nga leh ym slem re. Bakla leh ka rang ai bun palat ta ka daw. Tma. Da dep kane sa pynkynmaw lang mo, ngan ai noh. Ngan ai ka raw, ngan ai duna noh ka raw mo. Phi dei ba duh da kait sa. Ym dei re, ngam tip re kata ne ba mak ne ong ïa nga da kait. Nga kham da kait re kumno kumno re, kham pat kit briew re shisien ruh. Tar tama ong ïa nga da kait. Ap, mak ap. Ap, ap nga shu ong ïa i ba mak ap. Da dom nga shibit nga ai one versus six ka. U da kait pha la wai, nga la shu ong te mo nga da kait kumno ba mang. Katno sien te mo nga la kit ïa phi. Oh, kumta sa mak. Ngeit re leh la wai ïa u mak, shu kren, shu thok, shu thok ba mak. Ngeit re u mak shu thok. Nga kham long kumta ba ong ne. Shan, hello, hello boss, la slem ka stream. Pat slem re boss, tang shiphang ni mynta, katno la ïaid, dang ïaid tang 50 minit. Dang ïaid tang 55 minit. Nga thok beit te mo. Thok beit te mo. Ap mo. Ap Shan ap. Ba la dom nga ngan ai one versus six hata te. Sa kynmaw nga dei da kait ne nga dei ba tip sngi te mo. Nga ai shi kura phan jah bang la wai. Ai ong la wai te mo ba mak. Nga ai shi kura phan jah bang ba la ba mak. Nga ai shi kura na bnit te la wai beit ba mak. Kam pher, kam pher. Wat la kren beiñ ka pyrthei, tang ba skhem ka jingïadei. Kura beit ïa la wai ba duh da kait. Ngam kura re ïa la wai, ngam kura ïa ba mak. Ngam kura ïa ni ba mak te mo. Ba nang thok palat. Dep kane ai ïa nga bro. AK47. Dep kane ai ïa nga bro. Dep kane ngan ai shuwa i Bah Mak leh, Bah Bro mo, Bah Brother. Dep kane ngan ai shuwa i Bah Mak mo. I Bah Mak lehkai one versus four. Dei hi ba ong Bah Mak ba duh da kait shu mut kura briew beit. Kura beit i Mak. Ta kein lawei, ta kein lawei. Ngan kura beit i Mak ap. Ba la pynpait dur nga te, pham shong marwei lei te. Two versus four, pham dei one versus four. Ngan ai beit one versus four, ngam ai re two versus four. Kynnoh da kait ïa nga, ngan ai beit one versus four te ma. U Bah Duh da kait. U Bah Mak da kait te ba nga kham da kait re. Dei ma phi Bah Mak da kait, nga lem da kait re. Kane kawei ka bhai ka ïeng beit hajuh, ta ruh gil ka ïoh bun gil te. Bun ba ïeng hajuh, tang ba ka gil pat ïoh bun te mo. Shano la long kumne te. Ni to revive leh. To, la jop ma. La poi ba ïu ma to kada. Wat kura briew than, wat kura briew than pha. Wat kura briew than pha. Ïoh. Ïoh rung ka kti sha tyrpeng ngam. Kti jnga te tema ba soh khmau te. Non rung tema. Shano kan rung te ma kti jnga ba soh khmau te. Ai lehkai, ai lehkai nga bad Mak ma. Okay, to i Bah Mak re leh ïathuh dei ni i Real Pyndap. Real Pyndap bad i Bah Mak lehkai 2 versus 4. Te ngin ïa peit kai gameplay jong ki ka long kumno ma. I Mak lada im ler ngan beiñ beit ngan thap beit te ma pha kynnoh da kai ïa nga Mak. Lada pha rem ha ti sia saw ngut ngan thap snem beit te ma. Hangta te phan chah bang beit. Ngan ong beit u Mak, u Mak Nup, u Mak Nup. Ai lehkai lang, ai lehkai lang to Bah Shan, sa join ma phi Bah Shan. Ni Shan nga tip, nga tip kena ba shu comment re te ban lehkai ju treh rut te ma. Bah Duh lei jam kti ba. Ani te ma hana sngew kumba lah ïoh ktah ni lawai lei kti nga. Kti nga eh ka chu nar por tlang ma. Da kynmaw ma. Da kynmaw lawai ma. Kti jong nga eh kumtu nar por tlang te ma. Ïoh kura shi kura te lawai ïoh beit. Shani Green. Lada riam kum meliur. Shani Green. Shaei lut ki view Bah Duh da kait. Tip shano nga, ngam tip re Bah Mak. Shano la leit katu view tip. Katu view la view la view shano tip. Sngewbha ki Mak wan noh, sngewbha ki Mak wan noh, sngewbha ki Mak wan noh. Sngewbha Bah Mak wan noh, sngewbha Bah Mak. Bah Mak lada phi don ha ei ei sngewbha wan noh. Bah Mak sngewbha wan noh lada phi don ha ei ei. Vincenzo ap shuwa mo Bah Vincenzo. Seven brother. Sngewbha kloi Bah Mak kloi, kloi, kloi. Prem Junior. How come te ma. Kloi mo Bah Mak. Kloi mo Bah Mak, kloi mo Bah Mak, kloi. Lada phi slem te ma ngam ai lehkai re Mak, nalor ba nga la dom lypa leh. Nalor ba la dom lypa te ma. La shu met ne te. Kam lei lei, kam lei lei, kam da phi shet kylla. Kane ka pyrthei u kaba bun kynthei la la la. Phet ma phi shi sngi ar sngi nga la ïoh da kawei. Ap shuwa mo boss, kito kiba dang don ha stream kiba kwah lehkai te sngewbha ïa ap khyndiat. Ngan ai lehkai shuwa 2 versus 4. Kito kiba don ha stream te ïa ap bad nga shiphang. Kin sa ïoh lehkai lawai spek man. He? La bakla chur leh te mo. La bakla chur leh. La bakla chur leh te mo hane te. Kane kynther 01 la ïeng hajuh, how come te mo. Bak shuwa pha. Nga mut buh spek ïa tuwei te leh, te ka daw. Ni ka kam te. Te leh ïa bak shuwa mo. Jol leh ïa bak shuwa ong ïa to real pyndap ha bak shuwa. Ini kynther, kynther re te tamo. Ïa bak shuwa leh, ïa bak shuwa leh tamo. Da bak ruh kitu saw ngut pat tamo. To bak la bak da la bak tu wei trai la ïa tip hi bak noh, bak noh. Ong ïa tu u pyndap ruh bak noh. Bak noh tamo. U katu ka game kam style eh. Bakla ma nga leh. Une te tamo ba wan shi wan join noh. Te wan kein join na iwei, wan join sa iwei, wan join sa iwei. Ban start pat tamo kam long re te, how come hane te. Ban start kam long re, how come hane te. La shu mat tamo hap shna da kawei la ka room ruh. Ka room ruh hap shna da kawei hane te la shu wai beit. Ka room ruh hap shna da kawei ban start ym lah. Spec load te se, oh, ka mut buh spec load kine lah lah mo ban start. Spec load ïa kine te lah lah ban start. Te ïa join saw ngut, ïa join saw ngut, password nga buh 11. Sngewbha ïa join saw ngut kito lah system dei leh tamo kito pa la leit to. Ïa join saw ngut, join saw ngut. Oh, boss to sa ai shwe noh. Ïa nga u support ba rat ba jong phi. Join, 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 join. Password nga buh 11. Join, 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 join. Password nga buh 11. Password nga buh 11. Sngewbha join, join, join ki ba kwah lehkai. Kane ka dei 2 versus 4. Sngewbha ïa join, join, join ki ba kwah lehkai. Password nga buh 11. Password nga buh artylli ki iwei. Sngewbha ïa join kloi, kloi, kloi ba kwah lehkai mo. Ka por kan ym miet than, te sa ïa rung ha ka slot number 1. Kito ki ba wan saw ngut kin rung ha ka slot number 1, nai leit ha ka slot number 2. Nga kyrpad ïa phi baroh, sngewbha nai leit ha ka slot number 2. Wan beit ha ka slot number 1. Sngewbha kloi wut. Ini kane ka Edison Dkhar tamo han kam wan join kata ruh jingslem te la wai. Jingslem te la wai. Kloi wut. Man re shna thymmai. Ka man beli man. Oh, ban join leh ka man re tharai mo. Tang ngam bakla ban join ka man re. Ban join kan sa ong beit playing tharai mo. Thikna hi tamo. Thikna hi tamo. Long join re, thikna nga la sngewthuh mynta. Long re ban join thikna. Kam long re ban join. Hoi, kam long re kan ong beit playing ka room tharai mo. Te ap ban nga khyndiat ngan shna da kawei mo. Ha, ka ong playing ka dei thikna hi nga re nga tip bha ïa kata. Amo shna ma nga da kawei mo, shna ma nga da kawei ap. Ap shna ma nga kawei room mo, shna ma nga mo. Shna katu ka mak ngan lypa nane, ngan rah lypa nane shatei. To ka mak is back ka la wan tamo. Shna room ruh nga sa suki. Password nga buh ujuh ma. Oh la shu met hane te tamo. Password nga buh ujuh ma, 11 ma password ma. Password nga buh 11, password nga buh 11, password nga buh 11. Te sngewbha ap shuwa ngan sa ai sa u ID, password nga buh 11 ap shuwa. Ani shna room nga man slem te leh tamo nga shna room ruh. Ngam long ruh ba kloi ban shna room. Ngam long i ba kloi ban shna room. Ahem, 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 ahem. Pyllait beit ïa kine ba mak tamo i kren. I ong ïa nga ba nga da kait ngan ai ïa ki ki mat ïa siat te pynjahbang syndon. Shna room ruh hap ap da ki phew minit ta hau kom ne te. Jingjakor te leh. Te na ka daw jong nga hi tamo sa long kumne ruh. Shano da gloo wall, gloo wall, gloo wall. Katau. Katau, katau ka biang. Katau ruh biang, katau ruh biang, wei ruh biang, ar ruh biang. La jop ini i ba ïa ka prize kaba nyngkong. Chnong tau. Throwell limited, limited, Throwell limited. Ammo limited, headshot. Quick panel. Quick panel. Sngewbha ïa join mo, password nga buh 11, ap shuwa sa ai u ID mo. Utu ID um long shuh ruh mo boss, utu ID. Utu u ID um long shuh ruh mo, um treikam shuh ruh utu u ID. Te sngewbha ïa join thymmai, peit ngan ai ma nga u ID thymmai, u dei une ken u ID thymmai. U ID thymmai u dei une ken, sngewbha ïa ready noh te mo. La wai hangne ban pin u ID ruh um lah hana tu la long. Leit man ka stream ban naduh mano. Oh, to thoh leh thoh ngan ai u ID nangne. Hap shna shuwa ban pin ruh um long ruh thoh. 31354032 328. La ïoh leh ki la ïa ïoh ne em tip te mo. 31354032 8. Kloi kein password nga buh 11. Kumno mynta ym long la ID buh ban buh ha comment te mo. Thait ne leh bun kam te mo ne kam te leh. Jeng bun kam te leh. To la dap. Biang ngan start na ïa kine mo ngan shu te ngan, ngin snang. To kawei la wan tam pat. To te la soh khmau beiñ. Ngan shna nga, to mo ngan shna bha shuwa kane ka. Kane ka ïa ma. Namar ban buh ID um long tu ID um treikam shuh ruh mo. Dos. Tu ID barim um treikam shuh ruh mo. Ap shuwa ngan ai nga da uwei. Ap shuwa ngan ai nga da uwei. Ap shuwa ngan la goi ka kti. Kti ruh ba khlem akor ri te mo. Ap ma ngan buh nga da uwei u ID to. First Doom. Double takedown. Utu mo ID ba thymmai, utu ID mane u kham trei kam shuh re te mo. U dei utu ID ba thymmai mynta mo. Utu ID ba thymmai mynta nga la buh biang comment. Utu ID ba mane te u kham trei kam shuh. Te ngan peit ka comment ne mane shu sngap jar la comment ruh. Kane ka dei ka duh sa ong pat ba duna view. How come leh hi te te mo. Leh la jong te la dei te ban duh ruh. Ba duh da kait. Ksuid, ksuid kam biang bha shuh chabing, kam biang bha shuh chabing ngam tip shuh ruh te mo. Hai bro, ba i ka irit tama nga mo, bat wan terus hane tama. Ngan jin noh mynta phi ong ngam lehkai sa peit ka. Okay, ba shan jin noh ma phi ma. Hu boss sa ai lehkai biang ïa nga ngam long network, ngam long network re dei, sorry. Sorry bro, boss sa ai lehkai biang. Ya, okay, to ba Edison ngan sa ai. To peit kai ngai leh kumno kan tama. Oi, la bak te leh. Wai la bak te leh katu. Katu khynnah la bak. Ai nga 1 versus 3 mo bro ba i. Okay, to ba Eric ngan sa ai. Ka ïoh to ka heh ba ai ba i 4 versus leh tama. Ka ïoh te heh ïoh ba da ai 4 versus 4 la. Dat kane mo. To lada duna briew te ngan ai mo ba Eric lada bun briew te ngan sngew ei sorry mo. Lada duna briew ba comment ba kwah lehkai te ngan ai mo. Lada ba bun te ngan ai ba 4 versus 4 la kham hoi ka kam ka jam. Kham hoi ka kam ka jam te. Bro ai bad ki squad jong nga mo boss. Pha wan comment ha stream se ba Eric kita ki squad jong phi. Sngewbha ba Eric. Eric, to kmo. Sngewbha pha wan comment ha stream to ki squad jong phi sngewbha. Sngewbha wan pha wan comment hane pha ong bad nga dei squad bad u Eric ngang ne, bad ong Eric shi Eric. Edison. Pha wan comment hane ong bad nga dei squad jong Edison mo. Em ma nga Edison ba don squad. Okay ba Edison nga bakla leh. Nga kum bakla leh ba Edison. Te sngewbha ong ita ki squad jong phi ong phi leit comment ha stream jong Bah 248 ong bad nga dei squad jong Bah Edison te pha like diat. Pha like shuwa tok, te dep like tok ai tu, jaka ban subscribe tok ma Bah Edison. Ta te ngan ai lehkai kan squad jong phi. Em long nga ai beit da, lada kim wan ruh ngan ai beit tang ba long kumta kan Bah Edison khnang ba nga ruh ngan kiew te ka squad jong phi ruh kan kiew kan. Oi to Bah Duh nga la pha. Okay. Ta pha wan nok lei kin pha wan comment namar kine ki la ïaid shait shait te ka gameplay jong ki. Mlap ba ïohi re ba ki la dep. Te pha wan noh kloi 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 ngan peit mano ba wan nyngkong ngan ñiew beit haduh saw ngut. Ngan ñiew beit haduh saw ngut share da kane ka video ong ki leit comment hato ma se lehkai noh. Ta kan. Kata te ka dei kan ka jingkyrshan para Khasi para Khara. Okay. Wat pynbit ïa nga. New subscribe boss nga dei paralok Edison Bayahun Warjri. Bayahun tama ni la unsubscribe biang ne haba katu ka sien nga i la subscribe tu tama. Kamut kane Bayahun la unsubscribe, kamut mynta la subscribe biang ne shu bakla nga ne tama. To ma phi iwei dei paralok jong Bah Edison. Te sngewbha Bayahun a phi ai kyrteng kumno pat khnang ba ngan ithuh ïa phi ngan buh ha ka slot number 2 ïa phi. Phi ai kyrteng kumno Bah Bayahun Warjri. Phi ai kyrteng kumno khnang ba ngan buh ha ka slot number 2 ïa ka kyrteng ka jong phi shibit. Hynrei lada ngam tip ïa ka kyrteng tang ïoh lehse nga kum buh ha inspect te la wai beit. Edison ngan ong Edison nga lei share bro beit, nga lei share bro beit Edison. Okay to. Nga kynmaw kane ka Eric leh tama kane Eric ka lait bha ka ktien bro. Te Bah Edison sngewbha ong tu paralok ma phi ong phi ai comment kyrteng ruh ïathuh bad kyrteng game. Khnang ngan buh ha ka slot number 2 ïa ki paralok ki jong phi. Bayahun Warjri uwei ba use kynthei uwei ba use ma nga. Okay. Te Bayahun sngewbha ïathuh kyrteng jong phi, phi ai kyrteng kumno ha game. Sngewbha phi ïathuh kyrteng jong phi, phi ai kyrteng kumno ha game khnang ngan buh ïa ka kyrteng jong phi ha slot number 2. Nga la ong, nga ong la dep share bro beit la dep buh story. Khublei shibun Bah Eric ba phi la ïarap ïa nga haduh katta katta. Khublei shibun mo. Bayahun Warjri. Real tei. Oh, okay to. Ki squad jong Eric la ïoh arngut, wei dei uto, sorry, sorry pro. Te wei ong kumno. Iwei pat dei ba ai kyrteng Real Tei, te sa arngut pat shano ba Eric. Kloi, kloi, kine la dep ar round, kloi. Okay, Eric. Kloi, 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 kloi. Edison paralok jong phi ki dang jah arngut, kloi, kloi. Arngut nga la ïoh, dei ma phi bad tu i Real Tei, kloi wut. Shibit la ba dep kane kim pat wan re te leh ngan ithuh shano nga ïa kita. Ong kloi, kloi, Eric, ong kloi, kloi, kloi. Nga te da lei lei. Ban shong samla ha ïing ngam treh. To ap nga dei SKBB04. Ka mut Eric ruh phi mut lehkai lang bad jong bad Edison ne Eric. Eric comment ma phi ruh phi mut lehkai lang bad u Edison ne ma phi ruh. Ap at nga ïa phi bro ba i. Ta kan. Eric phi mut lehkai lang bad jong Edison ne ma phi ruh. Hooid, hooid sa u tu LR ban skhem bad u Real Gang Pawan. To Pawan, Pawan comment pong stream. Oh, jingkhapnap ne Eric te leh. Ngan sa wan shibit mo, ngan bam ja noh shuwa. Okay, ba shan to, sa bam shibun mo. Em nga 1 versus 4. Oh, ni la ma Eric Sohkhmaw. Lehkai 1 versus 4 te Eric Sohkhmaw la wai beit. Ka break war. Hello, hello, Badu. New subscribe of Edison Kadus. Okay, ta la ïoh lai ngut. Edison Kadus la ïoh lai ngut. Duna sa iwei ba Edison sngewbha pha wan comment sa iwei. Te ma phi ïoh phi ai kyrteng kumno to. Ha game. Comment ba, kumno. K break, K break, KBREK. K break phi ai kyrteng hop kumno ha game khnang ngan buh ïa phi ha ka slot number 2. Sngewbha, sngewbha, K break phi buh phi ai kyrteng kumno ha game khnang ngan buh ïa ka kyrteng jong phi ha ka slot number 2 lada ynda phi la join shibit. Hynrei lada ngam tip ïa ka kyrteng jong phi te ngan sa jynjar. Bad u Real Gang ba la lehkai hangne mynta. Bad u Real Gang ba la lehkai hangne mynta. To te artat, artai, artai, artat nga dang slem pli nga. SKBB04. Ban skhem boss, ban skhem, ban skhem ai kyrteng ban skhem trai. Peit ïa u ar. Peit ïa u ar, ap ïa nga, ap ïa nga. Te kine kiba jop nangne leh kumno te mo. Te kine kiba jop nangne leh kumno te mo. Kine kiba jop nangne leh kumno te mo. Kiba jop ki dei tang ar ngut, ki jop saw ngut te mo. Ki jop lai ngut te mo. Kiba jop nangne te leh kumno ta. Hynta te how come to become leh. To Real Tei la don lypa, Real Gang la don lypa. Te duna sa kawei kato briew mynta duna sa kawei. Ap mo ine i bah ïum to ngan comment ine i bah, ong ap ïa. Medon, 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 Medon. Ban shem. Ïa ai kyrteng kumno te iwei ong. Ban shem oi to la dei. Te nangta to SKBB shano. Come on SKBB, come on, come join with me, come on, join with me, come on. SKBB, sngewbha lada phi don shano shano ngan ai phi 1 versus 4. SKBB, sngewbha lada phi don hano hano ngan ai phi 1 versus 4. SKBB, kloi. Sohkhmaw bad dur, khmaw bad jinglong ruh te mo. SKBB sngewbha kloi lada phi don hano hano. SKBB kloi lada phi don hano hano 1 versus 4 ngin peit kai ka challenge jong i 1 versus 4. Phah lehkai beit lada ym phah lehkai kin sa don jingsngew. Da dep kine ngan ai beit 4 versus 4 ngam pynleh ka shuh re kumno kumno ruh. Balei spek ïa nga. Medon ap shuwa mo, Medon sa mynta ngan ai lehkai shuwa 1 versus 4 ïa kine ki dei shi dus, shi squad kine saw ngut. Te to marwei te ap mo Medon da dep kane sa join biang ma phi mo. Medon wat nym sngew ïa da dep kane sa join biang phi. Wai to Eric Sohkhmaw jingslem da te mo. Te mo ym ïoh mynta. Ym ïoh mynta ni shah kynroi leh nga da ai lehkai kumne. Da ai lehkai kumne shah kynroi leh. Ka best beit ba ai lehkai 4 versus 4 kumto ym don jingïatom ei ei re. Kumno bro haba dang join ruh. Join te um ei re. Ap mo, ap da dep kine. Ap da dep kine. Teng teng ka pynsngewsih, ap da dep kine. Kloi Bah Eric, oh, jingslem de le. Hello brother Rel Baduk, hello brother, hello Bah Rel Baduk. Ai ïa nga bad SKBB 2 versus 4. Ngan shu ai tang kane kawei, nga tang kane kawei ka special game kane ka dei 1 versus 4 ma. Ngan shu ai tang kane kawei ka dei ka special game. Ka special game 1 versus 4 te sngewbha. Lada ym wan re tu SK te tymmen ngan ai beit 4 versus 4 la. Ngan ap tang shiphang arphang ngan ai beit 4 versus 4 lada ym wan re. Ngan peit mo ngan ap tang 1 minit, mynta 47 ngan ap. Haduh 48 minit lada ym wan re haduh 48 minit ngan ai beit 4 versus 4. Te ngan shu ap ïa tang 1 minit, ta 1 minit nga la ap slem bha. 1 minit la ap slem bha da pyrkhat te. Kat 1 minit te tymmen. Te lada ym wan re tang 1 minit ngan ap. Namar long kumta phi jied briew hooid jingshisha kata. Lada pynlehkai kumne la long kumba jied briew, hynrei te lada ai beit 4 versus 4 ïa ïoh bynta lang mo dei re. Te ngan leh kumno kan. Lada nga kyrnga ïa itu ruh i ong ba ïa nga phi ak. Lada nga kohnguh ïa itu ruh itu iwei la ong phi jied briew te hukum. Ngan ap ïa Eric mo tang 48 minit lada ym wan re da don 1 minit. Mynta la don 47 lada ym poi 48 minit ym wan re ngan ai beit 4 versus 4. 4 versus 4 ngan ai. Ada ngi bym nang join te shu. Ono shu sha buh sha spek. Em dei re phi da kumta. Wat sngewthuh bakla re phi da kumta mo. Namar nga mut ai lehkai 1 versus 4 te na kata ka daw. Hynrei te em dei re kumta. Nga mut ai lehkai 1 versus 4 te na kata ka daw nga buh spek shuwa ïa phi. Te hynrei lada ym wan re tu u Eric Sohkhmaw te ngan ai beit. To, rung noh kan 4 versus 4, kam long re kane ka kam. Te rung noh rung, ne me don kemar, to rung noh rung. SKBB la wan te tymmen. Shah leh kane SK la, tymmen wan last minute te tymmen wan ruh. La, wai to me don la rung hi, to leh. Oh, chat leh, to te. Ong ai 1 versus 4 tymmen to Eric atu e. Me don leh tymmen la shu met leh. U ne u bhai ym sngewthuh leh. This isn't gonna be a stupid fight. Believe me. Hane te la. Ong kumno ruh nang ong shuh tymmen. Ngan ong ngan ai lehkai beit one, ka dei ka special game kane shi game ngan ai 1 versus 4 hynrei. Hu, ne me don. Tadong. Ni SK, ni SK tymmen shu comment pynlut kai ka por jong nga ne kumno ne tymmen. Phayeng offline hane. La goi ai lehkai kumne te tymmen. Por jong nga phi pynlut. Ba du ai lehkai lang, okay, da dep kine join mo lehkai pathar beit leh mo sngewtynnat mo. Mano mano ruh kin ym brut ra ba lehkai. Lehkai pathar beit mo da dep kane ai beit 4 versus 4 mo kat ki ba kloi join mo. Hynrei ban ong ai lehkai 1 versus 4 kumne la long kumba jied briew kam ïahap re tymmen. Kim ïahap re. Da dep kane ngan ai beit 4 versus 4 te. Ngan ai beit 4 versus 4 kito kiba kwah lehkai sngewbha sa ïathoh lypa utu ID la buh nga comment. Nangta u password ngan sa ai ma nga mo. Te kito kiba kwah sa shisien kito kiba kwah lehkai sngewbha ïathoh lypa utu ID la buh nga comment. Te ngan sa ai ma nga u password da dep kine mo sngewbha ïa long ba la ready khnang ba ka por kan ym slem. Khnang ka por kan kham kloi. Te nangta comment juno, em nga noob bha phi Real Baduk. Em nga noob bha Real Baduk. Ïa ong kumno Real Baduk. Real Baduk pro bha phi da ngam nga ïaroh ïa phi da. Pro shisha phi da tang ba mynta ba duh tawar te ka ïong i noob ha bym long network. Alang, alang boss, okay, da dep kine wan mi da khat. Da dep kine sngewbha thoh rupa tu ID, da dep kine ngan sa ai nga password ma. Ong kumno mynta, ni lit, ni lit, ni lit, phi da, ni lit. Ka noob, ka noob, ka noob ka lah re. Tip kane SK leh te mo. To commit i bang leh kai kane SK 1 versus 4. Nga ruh u la tip hi ki kamram u Medon te. Ha, dei ban tip kumto, namar ba balei nga mut ai 1 versus 4. Te au, ta ka daw i dei ban tip kumto sngewtynnat. Nga ruh ngan ïaroh ïariar baduh. Okay, ïaroh beit ïariar baduh. Ino ino re ïaroh beit. Ju dei re ban ym ïaroh re. Ïaroh beit ïa baroh khoit para ba sah kynmaw te te mo. Alang ïa nga ba ngan leh ngam lah join. Alang ïa nga ba ngam lah join. Ngam don friend re boss ïa phi. Ngam don friend re ba real baduh ïa phi. Ne nga don ne phi ai kyrteng kumno ha game ngam kynmaw shuh re. Namar la bun palat ki friend na ta ka daw ngam sngew ei ba ngam kynmaw. Te nangta ïa ba jop ïeh beit. Ha tu mo boss. Okay, ba jop ngan ïeh beit. Ïa ki ba jop te ngan ïeh beit. Hi bro Sanjoy, Sanjay O E T, Sanjoy. Hi bro, oi boss, welcome to my stream. Thank you mo phi da. La on stream slem. Hooid na la ïaid mynta kumba shi kynta shiteng. Boss da don ta ba jop ïeh beit. To mo boss, okay ba Edison. Sohkhmaw to mo palat ma phi real boy sohkhmaw lei. Nga kham da kata re sohkhmaw. Nga te peit stream ruh hap ai 144. Toi te kam ïaid da ka stream. Ni ta te. Internet te mo ayu kum kata te. Hu da comment ruh khlem reply. Nga la reply phai Edison kumno ïoh sngew sa. Peit nga la peit. Phi ra reply ïa nga ha Facebook. Phi ra reply ïa nga ha Facebook. Te mano ba dei phi ra sa reply ïa real boy, ïa real baduh ha Facebook mo. Ai password le. Do ke. Ai password le dep kane try mo. Okay, ngan sa ai dep kane mo. Ngan sa ai dep kane mo. In text phareng le te mo ngam nang kynnoh re. ENOUCE. Boy brother. Ai kyrteng kumto ENOUCE. Te sngewbha ïa join noh password nga buh 11 mo. Sngewbha ïa join noh password nga buh 11, sngewbha ïa join noh. Password nga buh 11, password nga buh 11. Sngewbha ïa join noh password nga buh 11, kito kiba don ha spec te rung noh. Tangba kiba don ha spec ki la phet te te mo how come. Password nga buh 11, sngewbha ïa join noh. Sngewbha ito i real baduh ïa ong kyrteng kumno to. I real baduh EN, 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 shnong to. Ïa ong ba kam long re ban join te ngan shu pynat ma nga hi. Real baduh wat sngew ei, ngam don friend re ïa phi. Real baduh sngewbha wat nym sngew ei, ngam don friend ïa phi. Sngewbha add friend ïa nga, sngewbha real baduh. Ngam don friend re ïa phi. Real baduh sngewbha add friend ïa nga, ngam don friend ïa phi. Ap ngan ai u ID mo. Kito ki bym long ruh ban join te ngan shu ai da u ID jong nga, kin add friend ïa nga nangta. Ngan sa ai lehkai ïa i. Ïa ki, sngewbha join sa iwei, sngewbha join sa iwei. Nga la dep join mo boss tu Wilkie. To, ha, kiba la join ngam kick shuh re. To, kato la dap ngan start noh. Ngan start noh, ngan start noh, ngan start noh. Ei, SKBB te mo. SKBB te mo la dep lehkai ruh. To, ai la ai. To, ai la ai, ai la ai shi mo. Ai la ai shi game la te mo. Ai la ai shi game te mo ite i ba ïu. I ba i real baduh peit shim tu ID sa add friend ïa nga real baduh sngewbha. Peit ngan send ma nga ha comment real baduh sngewbha lada phi don ha stream. Shano, shano to, shano, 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 shano. Shano, shano, kat shaba phi don ngan wad ïa phi. Nga kwah ban don ha syndah jong phi. O shi junom ha syndah jong phi. ID jong nga. ID jong Lawai nangta. ID jong nga. Real Baduk shim add friend tu ID jong nga, Real Baduk ha. Ngam don friend re phi, te Real Baduk sngewbha shim tu ID jong nga add friend ïa nga. Sa shisien Real Baduk sngewbha shim tu ID jong nga add friend ïa nga, te ngan reply na comment namar shibit. Phi sa ong ba balei ngam reply comment. IG Salak Sa Sek SZLXU. Hello boss, hello ba IG. To ba ïeit Lisa nga ym wan re ne tymok. To ba ïeit Lisa nga ym wan re ne tymok, la wan naduh mynne to ba mynta ngam tip la leit sha ei tip. Man ka por te da nga peit stream nga ju ai 720 HD, mynta te ka stream ruh shai shuh, shai shuh bha re. 144 te kan shai shano kan phi da. Nga la dep join mo boss, to la dep pule comment. Phi la kit ïa nga na spek. Phi la kit ïa nga na spek. Aha, nga kam kit re Lisa, nga peit ïa phi, phi da, nga peit ïa phi spek phim don shuh re. Phi la mih hi na spek. Nga peit ïa phi ngan ai rung noh phi phim don shuh re. Iju shi iju tymok ai. Ïa no ko ai iju shi iju tang tu SK te le u ong last te. La kyrpad u briew mynne u lehkai 1 versus 4 u kham lah te la kyrpad u briew te leh no kan. No don ïa nunim. No don ïa nunim. Real Baduk shim tu ID jong nga add friend ïa nga, ngam don friend re phi. Real Baduk shim tu ID nga la send, nga la send tu comment. Nga te dei tang nongpeit bad ai like. Dei ïa ki pro player biang hi kata ruh. Nga don friend ïa. Nga don friend ïa nunim. Kumno leh Real Baduk da peit nga pat ngam ïohi re phi. Te sa request phi ïa nga mo ba ayu. Ba Real Baduk sa shu request phi ïa nga, kumno mynta te mo la wai. Haba nga la peit te mynta nga la peit ngam don friend don te kada. Hello bro new. Hello bro new like mo. Okay night. Bot u shai khublei shibun night bot u shai la like mo. Ngam ju ïoh lehkai re. Ha stream jong phi brother tang shisien ïoh lehkai. Nga leh no kan bro mynta nga la peit bha ïa phi ngam ïohi re. Te nga nang mut ba ngam don friend re ïa phi. Te da dep kane sa request ïa nga da phi don friend ïa nga sa request. Ngan sa accept ïa phi ba rung ha, ban rung ha room mo. Real Baduk. Sngewbha mo wat nym sngew ïa re mo. Night bot u shai la sne. Stream mynta la ïaid shi kynta 35 minit. Tu kiba kwah lehkai sngewbha ïathoh lypa tu ID, itu ID la buh nga comment mynta. Nga sa ai password dep kane mo. Te sngewbha nga kyrpad sa shisien Real Baduk. Te lada phim sngew ei, ïa ba nga kham ïohi phi mynne, te sngewbha. Sa request ïa nga hapoh room, te ngan sa accept ïa phi hapoh ka room mo, namar ngam ïohi re ïa phi. Phi ong ba don friend bad nga, kham ïohi re. Te thank you bro, thank you bro. Oh, okay Real Baduk. Thank you bro da. Okay Real Baduk, te shu leh kumta mo, khnang ba phin ïoh lehkai namar phi ong ba naduh ba nga on stream phi ïoh lehkai tang shisien te ai ni jingsngewsynei ei subscribe bapli. Phi dei nongkyrshan jong nga hynrei ma nga pat. Hynrei phim ju ïoh lehkai pat ha stream jong nga te kata ka dei kaba sngewsih ïa nga. Te da dep kane sa leh noh kumta ka idea ba nga ai ïa phi. Te ka tang kata hi ka idea ba lah ban ai lehkai ïa phi. Lang ïa nga shi game mo Baduk te dei jong Baduk da dei jong kynthei ruh ngan dih noh da ka khor kham khleh um kham biang ka network. Dih khor shuwa phi da khi. Ka mut phi da mynta mut dih shuwa da ka khor kan nai khleh um re. Peit mo phi da ïoh nok shibit. Ïoh nok shibit mut leit sha clock tower poi sha pik te la kut. Dih tang khyndiat mo phi da hynrei te long re. Hai Baduk ai ïa nga, ai lang ïa nga, ai lang ïa nga re. Sa join da dep kane, sa join da dep kane utu ID la buh nga comment. Mynta u password nga sa ai da nga mo. Ka han phi da. Ym dei re mo phi da ba ong nga ka han phi da. Dei ba Real Baduk ma. Sa ong ïa nga ani to Baduk no ong. Real Baduk han. Kom tu bi kom. Real Baduk ruh han, Tida ruh han, hangta te la han. Oh, Real Boy da don stream, mynta Real Boy ban don stream. Real Boy mynne ong i kylli Lisa ong. I ong Lisa Chabing Ksew pat wan re, nga ong nga kam pat wan re. Kumba Real Boy ym don shuh re stream. Real Boy mynta ym ju neh shuh re stream balei tip. Da neh re tang shiteng minit te ma la neh slem eh. Mynshuwa te nga bad Real Boy beit ba ïasohkynmaw bha ba neh stream. Mynta te Real Boy la bun kam huri hura imat. Haha, phi da. Real Baduk. Real Baduk. Shnong ta, tama. Real Baduk han. Phi, haha, phi da. Shaei i Real Boy bad Lisa, ngam tip re sha ki leit shano, ki leit donkam imat. Real Boy bad Lisa i ki dang leit donkam ne, leit thied na dukan ne tip. Hangne ym don dang die jingdie re, te ka daw. Don ba die jingdie, te ka daw te sha ki leit dukan te. Ani, nga sngew kumba la miet te mo tang 10 baje pat haw kom ne te. Ko shnong ba nga ïeit. Top up, top up. Mut ong kumno te i San JOET. Mut ong kumno te top up. Top up. Top tharai, oh, la ban dei. Oh, Real Boy, Real Boy hani hi don. Hani hi don Real Boy li. Shu ïathuh ïa phi nga ïa phi. Lisa mynne shu wan shu ong beit, shu wan kylli ong, re, Chabing Ksew pat wan re nga ong nga em kam pat ïohi re. Haha, brother. Tama. La wan i Real Boy, yes, la wan Real Boy. Shisien ba la wan Real Boy, Lisa la wan beit ti kena beit. Real Boy ïa Lisa ha kti ha kjat beit ta. Ym ju pyllait re ban shang marwei te, ym ju lait, ym ju shah re Real Boy. Real Boy dei ba strict bha te. Real Boy ngan shu ïathuh khana nga ïa phi i strict bha te. Na kata ka daw phim ïoh re ban ïaid marwei. Brother kynmaw mo ïa nga, oh, haj ta ta nga kynmaw ïa phi balei ym kynmaw. Sa shu kynmaw ma phi wa Real Baduk ban leh kata ba ong ma nga ban request ïa nga. Te ngan sa accept ma nga mo ba Real Baduk. Real Boy, Real Boy tama. Ong noh da ka rang. Real Boy tama ong noh da ka rang khi. Real Boy tama ong da ka rang khi. To brother, okay to. Real Boy tama ïa nga mynta ym ju text shuh re WhatsApp ruh balei tip. Ayo chik kmai ma. Biang Real Boy. Ka ba khang beit ïa Lisa. Ka biang ka ba khang beit ïa Lisa. Wat kynmaw re ïa Real Baduk, kynmaw ïa nga, haha, Real Baduk ha. Nga kynmaw lut ïa baroh khoit. Ngam kynmaw re tang ïano ïano ruh, nga kynmaw lut ïa baroh khoit. Te phi da ruh sngewbha sa online te phi kwah lehkai sa ong ïa nga pat shibit. Nga kham ïoh lehkai re Baduk Sohkymhew te. Sngewbha phi da phi ruh sa online noh. Phi ong bym nang join re te ngan sa invite ma nga. Ïa phi mo phi da. La jan dep mo bro, la jan dep hi kine la poi dei ba jop kine sia la dep hi namar kine la poi lai raw, te sia dang poi tang shi raw. I Lisa don beit bad shai pha, Lisa don bad shai pha. Oh. Lisa don bad shai. Oh, Real Boy, Lisa don bad shai. Phi leit shai jong shai phi. Phi da ba lain nga kawang tang ïa ka ba sniew. Nga khang tang ïa ka ba sniew phi bro, ka best palat kata te. Han tama. Real Baduk hi ba kham ba lain. Te na ïa bun nia than re sngewbha wan join noh. Si ïa bun nia biang da la dep join. Tuat nga buh double one ma. Password nga buh 11 2SK, IQ, AL la rem, ïa don la rem. Sngewbha, sngewbha ïa join to kiba kwah lehkai. Password nga buh 11. Password nga buh 11. Ni ki ïa speed na leh ban join ruh, ni IQ ruh la dep lehkai. Shuwa bro da ngan move itu iwei mo khnang ngan ïoh pynrung ïa phi. Ïa, wai la kut iwei. Request biang shisien la, wai tang ban remove itu. Me don kemar. Kloi, request reel Bah Duh, request reel Bah Duh, sngewbha kloi. Ko reel Bah Duh sngewbha. Ni la dap te te mo. Aha, ym dap ra, i bait pynban ïa nga te. Shu request de reel Bah Duh. Ïa itu i soh khmur dur le. I shu invite pynban ïa nga te. Hangne te la kut, te mo. Ap shuwa mo khyndiat nga lehkai shuwa itu i ïa u te. Ba i reel Bah Duh. To ngan move ïa no kan nangto. Ngan move ïa no, ngan ai lehkai ïa no kan te mo to. Ni jynjar ba kane ka kam te. Kane ka kam te ka eh ba ban pyrkhat ruh ym lah. Shano tu i reel Bah Duh, shano i reel Bah Duh. Reel Bah Duh shim, reel Bah Duh. La wai jingkloi tu te le. Ni te mo leh no kan. Hu brother. Ki kloi palat te le, da ngan move ïa kine ruh kumno, da ngan move ruh kumno. Leh shi kumno kan. Pynbiang na ka mon duna sha ka diang, pynbiang na ka diang duna sha ka mon, how come? Amo ngan move jubor iwei na ne ma. Ngan invite ïa reel Bah Duh. Ngan move jubor iwei na tu. Shano reel Bah Duh, sngewbha wan reel Bah Duh, reel Bah Duh shano. To wan kloi reel Bah Duh, to la lai space ïa phi. To la ïoh. Tu iwei pat la khluit sa itu iwei pat. Ta kan ba ong nga. Pynbiang na ka mon duna sha ka diang, how come te mo. Free Fire India is set in a virtual world and is not based on the real world. Don't worry. Kitbox stream shuwa phi. STR, STR start shuwa mut ong ta trai. Hi Eric. Wan Miki start shuwa phi. Katba on stream ngam ju ïaid beit re leh, tamo tang shisien ruh ju ïaid beit re. Bun beit kynrum kynram ha nga marwei balei tip. Nga la pyrshang ban leh ïa kaba bha na kiba bha hynrei ym ju lah tamo. Balei tip kumne ka jia. Na kata ka daw duna bha nongpeit stream jong nga. Bro ba ïeit, wei ba Eric long ne em ban add ki dus nga. Pha wan join na stream ba Eric mo, Eric sngewbha pha wan join na stream. Sngewbha ba Eric, sngewbha pha wan join na stream. Tu ID la buh ha comment, sa ïa shim tu ID te password sa ai ma nga. Ki bhoi suda, ki bhoi suda em add fa ïa nga, add nga ïa ki. Em brother, sngewbha, sngewbha Eric. Ngan kren ïa phi da ba shai beit. Sngewbha pha wan join na. Sngewbha pha wan join na stream mo. Namar lada ngan shu leh kumta kiba don ha stream pat te kim ïoh lehkai te kam ïahap re. Te ngan ai beit ïa kiba wan na stream. Ngan ai beit kiba wan na stream kata nga ong beit jingshisha kata te. Real Bahduh don lang bad nga. Real Bahduh don lang bad nga. Te balei Real Boy ma phi pat phim wan re mynne ba phim wan re ma phi sa at ma phi tu pat. Nga shu phah like ïa phi nga ruh la dep share. Okay to. Okay to phi la ithuh hi mo. Phi la ithuh hi mo. Phi la ithuh hi mo. Em da phi ngum ta pat Eric shu leh kumne kan. Phi phah comment ïa ki nata phah ai kyrteng game jong ki kan. Kata te la ithuh hi la shai bha hi kata. Ong shu ong beit nga phah shu phah comment ïa kyrteng game jong ki kan mo. U dait phah ka kti Real Bahduh. Flop ha nga mynne Bahduh. Balei ba Real Boy phi flop mynne. LG Dummy. To kein boss ba Eric LG Dummy to. Phah wan na stream ïa i, phah wan join ïa i na stream noob palat phi brother. Ka don beit jinglehkai te mo. Shano lah. Ban shu pro beit te lah shano. Ban shu noob beit ruh ym don re. Te ban ong ban shu pro beit ruh ym ju long re kumta ruh. Ka don hi ka por. Ka don hi ka por ïa kiei kiei baroh. Nga bang re. Pha balei me re mynne 1 versus 4. Phi kein Eric te mo balei phi leh kumto mynne 1 versus 4. Oh, la ïa par lut leh bad khoit bad khoit kumto la. Da kynrum kynram ruh la ïoh pha ïaid beit shakhmat. Hooid, ïaid beit shakhmat. Khublei brother kita. Nga thep tup op mynne khlem rung te mo ha game. Ba ïu, ba Real, ba no tu ba ong, ba, oh, Real Boy. Ka rung Real Boy, balei kam rung. Phi lah ban peit hapoh, lada kam rung re. Peit na poh Play Store. Peit na poh Play Store, phin ïohi beit. Shu leh kumne, on ïa ka game, nangta sa restart ïa ka phone, te da dep restart ïa ka phone, sa on ïa ka game, ta la long. Phi la dep thied em, da dep thied ïa u diamond, phi ïoh beit. Ka, ïu ka Garena kam ju leh tuh re, nga la long shisien kumta. Te check ha Play Store ka don ne em, lada ka la don message hapoh Play Store te ka mut tu diamond jong phi ba phi la thied phin ïoh beit. Real Baduk la ïoh lehkai mo, hooid la ïoh lehkai Real Baduk. Bro tu sa bro ba ïeit ïa kata ka like, like ban ka subscribe te nai khuslai re bro ba ïeit. Ki dos nga kiba Ong no KHUNKH. Kohnguh sneng bad ba sngewrit tam. Okay, to tip ha u Sen Kut ba, tip ha u Sen Kut ba bym dei tymmoh tharai. Kumno kumta. Phi phah top up ïano ko Real Boy. Phi phah top up ïano ko Real Boy. Hynrei nga te nga shait pyn top up ïa ki paralok kin ju miss ra shisien ruh. Ju sep ei ruh u diamond. Nga dei ba, kumta. Nga te dei ba bro ba ïeit nga. Okay to ba Eric. Ïa nongthep. Ïa nongthep. Ta te tymmoh how come. To ba phi ai ïa nga. To ba phi ai ïa nga. Mut ong kumno ni Eric tymmoh. To ba phi ai ïa nga. Te kito kiba kwah lehkai sngewbha ïa ready lypa thoh tu ID la buh nga comment. Te ngan sa ai sa nga u password mo. Bro noob palat da beit thah kti. Por tlang shait long beit kumta. Da tap jaiñ ruh mih syep da nai tap jaiñ ruh khriat kti te shait long bha kumta nga ruh shait lap bha ïa jong. Nangta ka daw ki eh bha kti ruh lehkai ym sngewthuh sngewthaw ruh. Ai noh ban thep ma nga Real Boy. Ai noh ban pynthep i phi da Real Boy. To ba phi ai ïa nga ba ïeit ka long beit ka redeem code bro ba ïeit. To ba phi ai ïa nga ba ïeit ka long ri, ka long beit ka ri bym kut ru ri. Ne Eric te mo ngam sngewthuh re nga. Long no tip. Comment bha bha Eric. Phi da ba lain re. Pynthep seh phi da, pynthep seh phi da. Pynthep seh phi da ïa ka Real Boy seh mo. Hello Bah Duh Prim Heh. Hello Bah Prim Heh. Welcome to my stream. Te lada phi kwah lehkai, sngewbha thoh utu ID na, ID la buh nga ha comment. Te ngan sa ai ma nga u password. Katu ba phi ai ïa nga ka redeem code ka long beit kam ju miss bro ba ïeit. Mano Eric nga pyn redeem code ïa pha te mo. Ïa, ma Eric ïathuh shuwa ïa nga phi, phi dei ba kumno la, phi dei ba kumno, phi kyrteng kumno. Phi tip lut la ïa nga, nga pat ngam tip re phi. Sngewbha Eric ïathuh noh mynta, dam ïathuh nga ngam best shuh re pha. Eric sngewbha ïathuh phi dei ba kumno, phi kyrteng kumno, phi ïakynduh ïa nga hangno. Hynrei te ngam best shuh re pha te mo. Ban top up ID te ngam nang re, ban top up Play Store te nga nang hi. Te sngew ne em Real Boy, i phi da la ong kumta, te sa reply sa ma phi Real Boy. Nga dei SK Baby Note 4 bro ba ïeit. Ha kan phi dei SK Baby Note 4 kan. Nga la pynleh redeem code teng sa ba Eric ïa phi. Ngam kynmaw shuh re leh. Na Play Store kan phi da. Ni ngam sngewthuh sthai shuh leh nga ni Eric kumno mynta. Nga ju kynduh ba phi phone beit. Nga ju kynduh ba phi phone beit. Te tu ba nga jop. Tu ba nga jop phi thep pat. Eric, phi dei tu ba jop tournament. Kumno mynta. Phi dei tu ba la jop tu, ba tournament ba pynlehkai nga shisien na. Da dei ma phi itu nga kham pynleh, nga kham pynleh re redeem ta katu. Namar ba ki ïa comment ba ong ba bun ba ïaleh team up. Eric phi bakla ne Eric phi, ap ngan call nga. Mynta te mo. Nga ne Eric ngam lah mutdur. Real Bah Duh hi ba lain. Ap call nga ïa sa. Da phi call mynta ka shu wan tang miss call tharai, hynrei phim ïoh re namar nga don ha game te nga la buh reject call. To call pha Eric call. Nga kwah tip leh phi dei ba kumno sha tum kynmaw shuh re te mo. Sa send pisa ngan sa pynthep Real Boy. Sa send pisa Real Boy sa pynthep ïa phi da. Ngam lah sngewthuh re ni Eric. Ngam ju ba lain re phi da. Kane Real Bah Duh kham lehkai re imat te mo. Don ba ïa comment ba ruh. Mano le ba kham ïoh bun kill. Jong Edison mynta te la rem tharai, hynrei naduh mynne ym don ba pynrem re. Ïoh kill dei ni i Pudina, Pudina, ani Pudina. Kai la gameplay jong ba Pudina le. Shna Pudina. Nga pynthep nga ba Kamrung. Da Kamrung ba ïu sa peit, sa check ha Play Store la ka don beit. Check ha Play Store lane ha email jong phi ka don beit. Ken phi da ngam thep shuh te mo ha la flop mynne te. Peit check kam flop re Real Boy, ngeit ïa nga. Check ha email jong phi, check bha email ha phi ai email bad hapoh Play Store ka long beit. Ngeit ïa nga ka long beit. Real Bah Duh la nok palat. La thok palat. Bakla nga ong la nok mo, sorry, sorry, bakla mo. Real Bah Duh ba thok palat. Nga ruh ngam ïoh re ban call ïa phi bro ba ïeit. Call ïa nga mynta phi ïoh beit ban call, kan shu wan tang ka miss call ïa nga. Kan shu wan tang miss call ïa nga, call te phim ïoh re, hynrei ka miss call ïa nga ka wan beit, namar ba nga la reject ne ba nga leh, ba nga on stream. Nga thait da on stream da ngam reject ïa ka call kan sa wait bha. Ym dei re u code te pha thoh te mo. Ym dei re u code te pha thoh te mo. Lada ym dei re u code ruh kam pisa kam lut re Real Boy, kam lut re kan refund biang. Namar lada rong u code te kumno kan leit ki pisa, kan leit ha kano rukom. Nga te ïa lade ngam ju thep diamond re, nga thep tang ïa kiwei. Kumta sa mo phi da. Nga te kane account tharai ba pynlut pisa nga 2000 la don, kane account ba nga lehkai mynta kan. Namar kane account nga shu thied. Ïa account la jong nga die nga thied da kane. Nga kata ka daw nga dang 2000 tyngka te la lut, oh, la ïoh. La ïoh, eish, ni, ïoh. Te sngewbha kito kiba kwah lehkai ïa re, ïa join noh. Ïa join noh kito kiba kwah lehkai, mano ba la thok. Mano ba thok bro da, mano ba la thok, mano ba la nok. Em, kla nga la real, real ba duh. Nga i ba i comment i phi da te i ong ba thok te nga pat nga kum ong ba kla. Sorry mo. Kumta phi da ba i. Nga la pynlut pisa 3600. Te sngewbha kito kiba kwah lehkai ïa join noh, ïa join noh kito kiba kwah lehkai. Ïa join noh sngewbha kito kiba kwah lehkai, ïa join noh. Ïa join noh, ïa join noh kito kiba kwah lehkai, sngewbha ïa join noh. Password nga buh 11, password nga buh 11. Password nga buh 11 mo, te sngewbha. Ha balei pat tu iwei i phet noh te mo, haba ki jop ruh. Balei tu iwei i phet noh haba ki jop ruh. ML ban tei to sngewbha ïa join, ïa join. Password nga buh 11, 11 password nga buh. Ar tylli ki iwei mo password, ar tylli iwei password nga buh, sngewbha ïa join kloi. Hani dang duna bun namar itu iwei ruh i la phet, i dang jop, ha jingshisha i dang jop, tang ba i la phet. Tip nga tharai ïoh duna internet ne slow internet. Sngewbha, sngewbha ïa join noh, kloi, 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 kloi. Katba kim pat ïa join ngan pule kai kini comment katno password te nga la ïathuh 11. Nga la ïathuh 11 brother ngam lehkai shuh re. Okay to join noh da kiwei to. Ani rel ba duh te la kum ka han haduh 3000 te. Kiwei kiwei lei te palat 54 ruh pynlut ha game. At noh ïa nga ba duh. To. Nga kham i online pat te at kumno. Nga kham i, kham ïohi re ba phi online te at kumno kan. Phi in room te phi da, phi in room te mynta ruh. Phi in room, phi don ha room. Ka noob revive paralok. Shah re mo ban ïa revive te mo, nga shu ong hok. Shah re ban ïa revive te mo. Te shah re ban ïa revive te kito kiba la don hapoh room. Sngewbha na i at dos re mo, ki mat join hi kine kiba na stream. Ki mat ïa join hi kine kiba na stream te sngewbha kito kiba kwah lehkai. Sngewbha ïa join, uto ID la buh ha comment. Te u password u dei 11 mo. Password u dei 11. Nga la pynlut 1 lakh. Ni ta te tamo la soh khmau hi 1 lakh te. 1 lakh da thied da kali la ïoh le tamo. Madu um pat wan teng ne tu Liza. La wan, la wan naduh mynne la kylli ong shano tu jabieng ksew te. Naduh mynne la wan Liza te ba mynta la leit shano te ym tip re. Oh mynne tu iwei ong don ha stream u shai. Bro ap nga, ap nga bro ap ngan at ïa phi mo bro ba. Eric tamo la dep lehkai arsien lai sien ruh kumta la. Kumta la. Tang ba la ja phi da ka account ba nga la pynlut 3000, 3000. Ap ngan at nga bro. Kane ka ïu la dep lehkai kumno mynta. Password nga buh 11, 11 password nga buh. Ar tylli ki iwei sngewbha ïa join kloi dang duna sa ar ngut. Duna sa ar ngut sngewbha ïa join kloi password nga buh ar tylli ki iwei. Bro ngan sa lehkai pat ha stream jong phi brother. Okay to ba re ba duh. Em ki dos nga pha okay to. Password bro to nga la ïathuh password 11 ngan at ïa ki dos. Nga bro ba ïeit. Okay to kloi te kloi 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 kloi. Mano wan. Kloi duna sa iwei, kloi duna sa iwei. Nga uto Buni, okay to Buni. Kloi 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 duna sa iwei, kloi duna sa iwei kloi. Shu at ïa nga boss shei shangoi phi ai kyrteng kumno nga kham don friend re phi ne nga don ne. Phi ai kyrteng kumno to sngewbha. To la wan na i phi da te nga try kla. Oh phi da ra. Kumno mynta kam long re. How come? Kam long re ba join i phi da balei tip. To the person you invite at least in game. How come balei kumta? Nga peit ïa phi da ra ngam ïohi re ba ïu ba online. Balei kumta? Balei tip kam long re nga la shim ïa i phi da. To kam long re. Balei tip. How come to become tama kam long re. Nga peit ruh i ngam ïohi re. Kloi, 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 kloi. Duna iwei te tama. Te wei ruh la phet te. Tu ba pudina ruh la phet. Te i tu i phi da ngam lah re ban shim balei tip. Nga peit re ngam ïohi re ba online te leh mno kein. Kam ïohi re ba ïoh online. Join kloi sa iwei, password nga buh ar tylli ki iwei. Start noh ap pat kai ma ngi. Start noh, start noh ap pat kai ma ngi. Dang duna te la iwei. Dang duna iwei, dang duna iwei. Off, off mem tu, off ka ei ong. Ngam tu ra. Film boy. KM tu la dap te tama lem noh. La dap, la dap, la dap. Off, off kumno li. Kumno tam, itu kumno boss one like car receipt. Free Fire India is set in a virtual world and is not based on the real world. Don't worry if you're eliminated. Respawn awaits. Ap peit mano ba pro u Bill u la wan ha stream jong phi bro. Em kham pat i re i Bill naduh mynne kham pat i re. Mynta la katno sngi shuh ngam ju i re i Bah Bill ha stream jong nga. Mynta la katno tylli ki stream jong nga Bah Bill khim ju wan re i bun kam i mat. U Bill leh heh, leh heh bha mo bro. Em phi ban shu kynnoh kumta kam ïahap re ba re ba duh mo. Sngewbha jai jai re duh. Ïoh lehse bapli i bun kam shane shatai te ong kumta kam ïahap re. Nga ruh ka juh, kiwei ruh ka juh, namar ki briew te mo. Ngim lah re ban biang thik pa thik te ngim lah re ban biang. Ngi don shibun ba ki jingduna, ki jingbakla, ki jingtam ruh ngi don. Bill bun kam re te mo phone samla man ka miet. Te kata ruh ka dei ka kam, kata ruh ka dei ka kam jong ki te Bah Ariel Bah Duh. Ym dei re shu buh mynta phi leh ïa kano kano ruh ka dei ka kam te. Te haba dang phone samla te lap shano kein ban wan. Ban wan ha stream te la ïa kren phone la ïa pynlut por bad i samla te. Ïoh por shuh shano ban leh kiwei kiwei pat ki kam. Brother nga tip, nga tip bha, nga tip bha ïa u Bill bro, brother. Ka mut phi dei paralok bha kein bad i Bah Bill, phi tip bha ïa i. Namar dei tang ki paralok hi kiba ïa tip bha te. Phi da la dom ne te mo ym wan shuh re stream ruh. Nga shim ïa i ym lah re te, te nga la peit ba nga invite ba nga kham i re i ba i online te leh noh kein. La dom beit phi da ïa nga. Tangba da dom ruh leh noh. Nga invite ïa i ruh ngam ïohi re ba online. Te i request ïa nga ruh ban accept ngam lah re. Nga te tip bha ïa u Bill te u ju ïathuh ïa nga bro. Nang kata ka daw ma. Ta kan shi paralok te ïa tip bha nga ruh ïa paralok jong nga te nga tip hi. Tangba ngam da tip lut re nga ïa ki paralok ka jong ruh. Tangba khyndiat khyndiat te tip hi paralok te. Kino ki dos nga. Eric Pikali phi ong kino ki dos nga. Wan mi ki dos jong Eric nga. La te ki la dep kro bi. Ngam sngewthuh re ne Eric kino ki dos nga la ki la dep bro bi. Ngam sngewthuh re comment bha Eric. Le bha hai le. Real boy phi kham leit wad re Liza. La wai Real boy lem leit wad re Liza te la. La sha rah mano mano shi dep. Oh, ki la dep like lut ïa ka stream kein phi mut ong. Te ong ïa ki kiba Eric wan leh pha wan lehkai noh ïa ki. Ong ïa ki ban wan lehkai noh. Ong ïa ki ba wan lehkai noh kein. Balei kumta shu wan like lehkai bad kham wan lehkai ne. Thiah shano leh kumta te. La break up bad Lisa. How come kata? La break up bad Lisa, Real boy. Te mano ba dang kylluid, mano ba dang kylluid. Sngewbha ïa. Ïa ai line ïa Real boy. I love you, Real boy. How come tama? Ni thait man le. Tip re ki dos nga. Tip re ki dos nga te kumne hi. Te ong ïa ki kein ba Eric ba kin wan lehkai noh ma. Namar ka por ka la miet ïoh lehse nga lap ba off ïa ka stream ki kham ïoh lehkai te. Kam long re. Te kine kiba ïa comment romantic shi jur te ngam pule re mo comment namar ba ka long pynshrai ïa kine ki bym ïa u re. Ka long pynshrai bha na kata ka daw ngam pule re to comment wat ju ong ba nga bishni. Ngam pule re nga tharai ki la ïohi hi hato. Bun samla bha Real boy. Oh ni ta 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 ma. Cha jai Real Baduk ïoh sha break up, break up lut samla Real boy nai. Nai pynthat madan re mo Real Baduk ïa Real boy. Hynrei ta. Real boy la shu. Double takedown. Triple takedown. Ni mynne shiphang ka thut internet ni bad ngam sngew ei re ma. Tu kiba comment la sah ïa comment. Nga kham ïoh reply re. Real boy temo pha la don chabing ayu mynta. Kiba la romantic hangne um sha. Ka YouTube ka hap leit noh ha FB, Insta, WhatsApp. Chabing kpa Lisa hi ken. Da bang, da bang re, da bang re bang noh ha WhatsApp Lisa ba i, Lisa Real Boy. Da kumne te, da kumne phi ong te ngi ruh ïoh kum ong lang. Hot kein mo Eric. Shisha ïa ong lang Real Boy temo. Pynthep extra net. Real Boy temo pynthep extra net. Ong shuwa I love you ïa AD sa pynthep ei nga. Ong ïa AD sa pynthep ei nga. Internet. Shu ong ïa AD sa Elisa bad pynthep ei ïa AD. Kam lei lei, kam lei lei lada phi shet kylla. Kane ka pyrthei, oh ho ho. Kaba bun kynthei la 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 phet ma phi shi sngi ar sngi. Nga la ïoh da kawei. Brother ju khot ïeit ïa phi kumno? Ïa nga te don ha ïing te don ba khot Bah Duh, don ba khot Bah u Bah ruh don ba khot. Nga dei shynrang marwei ha ïing la boss. Shu ong kumta la sngewthuh ïa trai phi ruh. Nga dei shynrang marwei ha ïing, kynthei ngi ïa don phra ngut. Shynrang tang nga marwei na ta ka daw don ba bun te ki ong beit Bah Duh ïa nga. Nai ong re Lisa, ong beit Lisa, ong ïoh free internet, ong beit. Real boy don net, don shuh re. Real boy don shuh re brother. Ta te la wai real boy Lisa ruh phah thep net ïa phi. Real boy ïa la jong ruh ym don net shuh. Real Bah Duh. Khie ting ïoh duh. Real Bah Duh khie ting ïoh duh. Bah Duh kham sngewtynnat mo brother. Hooid ïa nga ki ba bun te bun ki khot hi Bah Duh hi. Oh real boy bakla le. Oh real boy bakla le. Ïa mut ong ïa real boy ki te kawei comment ïa mut ong real boy, real boy khie ting ïoh duh. Hai balei kumne Eric, hai balei kumne. Balei ka long kumno, ka black ka screen ne? Ka black ka screen ne ka long kumno ne? U phi te bro ba ïeit. Balei Eric, balei, balei Eric, balei. Ha ha. Em ka slow net mynne. Hooid kein jong nga lei kham long hi re, kumno kumno ruh kham long hi re. Te nga try tip don ym don ba kwah lehkai shuh ne. Te lada don ba kwah lehkai sngewbha ïa join noh. Lada don ba kwah lehkai sngewbha ïa join. Lada don ba kwah lehkai sngewbha ïa join. Phi la ïoh, phi la ïoh i em ba nga text ïa phi. Don. Phi text ha ei WhatsApp ne ha ei ne. Ha WhatsApp te nga kham i re. Phi text ha ei Eric, ha WhatsApp nga kham ïoh i re. Phi text ha Insta ne. Eric, sa ïathuh ïa nga phi text ha ei ïa nga, phi text ha Insta ne, phi text hapoh, phi text ha Insta ne, phi text hapoh WhatsApp ne. Free Fire India is set in a virtual world and is not based on the real world. Don't worry. Thut palat internet, sngewtynnat da leh kumno kumno ruh. Thait leh. Kane internet mynta te thait thikna thikna beit. Teng teng shrai leh. Eric nga dei u dos jong pha em ngan join lang. First doom. Hu kham ïoh i re ka gameplay ka black ka screen kein ka mut. Ka black ka screen ne boss ne kumno ne. Comment biang na Eric ka black ka screen ne kumno ne. Thait na la tymok ngan internet. Wai kata. U kham long. Kata off noh leh mo, spy shuh re. Kata te ngan off noh leh, da kam long ruh kumta te ngan off noh ka screen. Kumno kumta tymok. Oh, internet jong nga soh. Ka internet kane internet kam long re leh. Ngan off noh leh. Ka mut haduh mynta ruh kam pat long re kan. Oh, wow. Tymok. Ka long tha, ka la long mynta te boss. Nga ong kick ine i Sophie ruh. La long leh boss. Hu. Nga kick kumno ken haba nga phah join password ïa ki te brother kick kumno ken. Kiba join password te ki ïoh lehkai beit bro. Ngam dei re ba nga invite ma nga lane mano mano kiba join password te boss nga hap ai beit ban lehkai balei ngam ai. Lada ngam ai te ngan ai tang ïano ken. Ngan off noh la dep kane, ym don jingmut leh te ka on stream tymok. Network pap. Pyndik leh internet. Airtel ruh ym long, Jio ruh ym long. Pynleh da kaei ken. Jynjar ba. Da bat mobile ba rem ruh. Kajuh bat mobile ba tad ong. Da bat mobile ba tad ong dei ba tad palat mobile ym long internet. Tymok. Da bat mobile ba rem pat ong kumno. Bat mobile ba rem ruh ym long hi re internet te ong kumno shuh. Ai last game ïa nga pha sa off noh. Leh kumno kein real boy kam long re te la internet te ngan on stream leh ïa ken. Khluit nga ïa network sha nga khluit nga. Hello bro Eric, oi ba Eric, hello oi oi. Nga dang khluit ïa internet leh Eric nga te. Nga dom ïa internet leh. Nga duna lut ki view na dong sha dong dei tang na ka daw ïa internet. Ki briew bun teng teng ki la peit ïa ka stream thut khyndiat la leit noh shawei. How come hangto? Long hi ai ïa nga bad real boy one versus one. Bro Sophie nga ong kick. Yn kick kumno kein, ki dei kiba join na stream, kiba join na stream te yn kick kumno kein ba join password. O Real Boy, Bah Edison phi lehkai re 1 versus 1 bad Real Boy te le. Myntoi re Real Boy um pat da dei re ba pro haduh katta katta. Te bad phi te ym ïahap re Bah Eric. Shan ka mut pham ai shuh re ïa, pham ai shuh re ïa nga ban lehkai. To pha la kai lang lashai. Ngi shan lei kumta shi kumta beit. Mynta ong lashai, lashai ong lashai, lashai shi lashai. Kham ju treh lehkai re shisien ruh. Ïa bad nga. Eric te mo lei bym ju hun syndon re. Eric lei la ïoh lehkai kano sa kano raw shuh mynta la wei ar. Ar, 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 lai ha lai bad mynta. Balei kumta boss, ka mut pro bha kein Real Boy. Ehe, u Real Boy um pat da long kumta te dang ym ïahap re te ban lehkai bad phi, Real Boy um da pro re. Kaba ka movement jong Real Boy bad jong phi te kam ïahap shuh re kein. Ka la kham biang palat jong phi ne nga mut ong kumta. Real Boy te im pat da long ka pat da kata re bapli dang shu sdang lehkai game te i Real Boy. Dang shu sdang lehkai game dang katno i ong. Te bad phi te ym ïahap shuh re, phi la pro, phi la pro bun ma phi kein. Tip leh pynlehkai stream mynta loss bha. Nga la thep internet ha ka Jio. Te da on internet Jio ym long, ka long ka Airtel. Nga thep internet ïa Airtel. Te hato shiphang nga la use da Airtel. Shiphang la thut Airtel, la use da Jio. Ani bro bro Airtel SIM card la thep thep internet jeng loss te la wai. Ai khui ïa nga pha boss Baduh. Shim bym shim sa ba ai di shim. Da phim pat off te ngan lehkai noh mynta. Ngeit re nga ïa u, ngeit re nga ïa ni ka Shan, ka Shan da thok te mo. Kam ju treh lehkai re. Ai lang, ai lang mo bro. Ïa nga ruh. Okay, ïa bro, ïa bro Bantai. Ai 1 versus 1 ïa nga pha. Da dep kane mo sa ong lang ïa Baduh ruh. Hello kloi, hello kloi. Hello kloi. Kane ka Real Rosen mut ong ne. Hello kloi. Ai ïa nga bad Real Boy te mo para ba ïa noob. Mo Real Boy. Real Boy te ym dei re ba beiñ ma nga kein ïa Real Boy. Real Boy noob shisha, ïa Lisa em lah ar te Real Boy. Ta ruh lehkai Lisa i, i Lisa ruh i noob ha. Ta ruh Real Boy ym lah ar te ïa Lisa. Ong kumno kein. Sa ai mo boss da dep kane ïa nga bad Bantai. Ni da at ruh um shim re. Phi da mane kam long re. Nga la shim ïa phi, nga la shim arsien ngam long re. Nga peit ïa phi online ruh ym ïohi re, offline ruh ngam ïohi re. Te leh kumno phi da nga ym dei re ba leh khnang ma nga, wat ju dom ïa nga mo. Nga la shim ba ïa u ma phi. Lada phim ngeit re te sa peit ïa ka video hadien. Peit ïa ka video hadien phin sa ïohi ba nga shim te ba kam long re. Ai pha Bah Duh ngan lehkai bad Lucian. Ïa nga bad Edison. Internet te ka thut palat internet jong nga, ai lehkai ruh, ai lehkai kumno ken. Nga mut off noh ka stream. Ym long te ym long ruh te leh bro ka internet, ym leh noh ken. Dep kane sa ai sa ïa nga mo. Chol. Ba kwah lehkai ki dang don hi. Tang ba internet pat soh khmau palat. Te kito kiba la dep lehkai te nga pan map na phi mo. Kito kiba la dep lehkai te nga pan map shisha na phi, wat nym ïasngew ei, wat nym ïathuh re ïa nga. Kiba la dep lehkai te wat nym ïathuh re ïa nga. Da ka long ka internet nga pynlehkai biang, tang ba kito kiba la dep lehkai te sngewbha map ïa nga. Ngan ai lehkai lang ïa kiba, ki bym pat ïoh mo, namar kin ïa ïoh bynta lang mo. Nga pat dep re, okay to, ki bym pat dep re te ngan ai to. Oh, phi mut off noh sa Bah Duh. Namar ka thut palat internet te mynta ka la biang hi, ka ïaid beit ne em ka stream mynta, ka blur ne kumno ne. Thut palat internet te na kata ka daw. Em ngam pat dep re boss. Edison Dkhar phim pat dep lehkai re sem ma phi. How come te ma? Nga sngew kumba la dep ine Edison la dep ne ma phi dei tu sorry pro em. Ine i Edison i dei ba ai kyrteng sorry pro i la dep lehkai i shah rak te mo phi. Pynleh, pynïaleh sa shisien. Em phi boss pat dep re. I Edison dei kyrkai ha te mo hana pat dep re. Phi dei tu sorry, dei tu ba ai kyrteng sorry pro, dei em. Nga tip te kyrteng jong phi boss. Nga dei Kohnop, Kohnop pa 3. Nga te ba ai, nga te ba ai 100 saw phi te ngam nang ong da. Ym dei re boss. Em nga dei, em nga dei Gaming Boy. To, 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 ki bym pat ïoh lehkai sa join mo, tu ID nga la buh ha comment. Te ngan sa ai ma nga u password mo. Kito ki bym pat ïoh lehkai kan ïa bor khoit mo, kito kiba la ïoh lehkai te sngewbha wat nym sngew ei re nga mo. Te Bah Real Boy ruh sngewbha sa wan lehkai noh. Baroh ngam ong ruh tang ïa Real Boy. Kito ki bym pat lehkai ruh te sa wan lehkai noh. Bro dep kane ai ïa ki dos, ki dos nga pha. Ngan ai beit ba join password mo Eric, nga pan map na phi ruh Bah Eric, wat nym sngew ei re nga. Nga pan map shisha na phi, ngam lah re ban jied briew. Nga pan map shisha na phi, ngam lah re ban jied briew, ngan shu ai beit jar kiba join password mo. Keiñ pha Edison nai thok phi dei sorry. Oh, keiñ nga ruh nga sngew kumba dei sorry pro te la ine Edison. Kumno kumta ne ine Edison ba ong ym dei. Te sngewbha ïa join noh kito kiba kwah lehkai sngewbha. Sngewbha, sngewbha ïa join noh kito ki bym pat dep lehkai re sngewbha. Shan, Shan good night baroh. Phi ong pat lehkai Shan kumno kumta te mo. Ine Shan te. Ngam sngewthuh sngewthair nga. Hana ai lehkai last game te nga mut ai pat te mo. La ong pynban good night. How come? Te ïa join, ïa join ba kwah lehkai mo, join noh kloi wut. To la wan phi da, kloi, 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 kloi. RM Maduh, hello brother, hello RM Maduh. Kito kiba kwah lehkai sngewbha ïa join noh kloi, tu ID ha comment la buh. Te u password u dei 11 mo, artylli ki iwei mo password. 11 password, sngewbha ïa join noh. Join nga mynne nga shim re te mo. Kumno kumta ngam kynmaw leh aïu ma, Maduh. Sorry mo Maduh. Join noh mynta, join noh mynta. Duna sa iwei, join noh mynta. Duna sa iwei ine i Phida la wan te ine iwei i Kohnop pa tu ruh la wan. Nga kwah tip itu i Shan te la i dei ba kumno te mo. KLZRK ruh la wan. To la dap wan bad Real Boy, Real Boy te mo invite man ïa nga sha tu te mo. Ïa nga mut i request ap kata mo. Bro to long ne em ban ai noh one versus one ma. Tharai Ong kumno shuh tip. Ni Real Boys khmut wan at man ha ïa nga da ka map Rangkim. Ngan ong shuh kumno kein Bah Eric. Spek ïa lashai mo Eric. La dep utu ha last khlem kyrteng. Ha? Khlem kyrteng. Kumta. Oh, te mo la wai. Ai kyrteng ko da kat le. Real Boy at map Rangkim te ïa nga. Leh kumno kein. Ngan leit lehkai Rangkim te. Dang on stream te leit lehkai Rangkim te kumno kein. Free Fire India is set in a virtual Kane te ka la dei sha ka last game mo. Nam mat sngew ïa ka last game kane. Dep kane te nga la thiah. Dep kane te nga la thiah. Edison phi ong kham ai lehkai haba nga ong join ruh phi kham join ruh te leh kumno kein. To i wai la dom. Leh kumno kein boss haba nga phah join password te nga kham at ra nga ïano ïano ruh. Nga phah join password te ki la join la dap te ngan kick kumno kein. Ta kick te kam ïahap ra. Ba la dap te. Ka la dap te boss, ym dei re ba nga at ma nga ruh. Ki la join hi te, ki la join hi na poh stream te leh kumno kein. Ïa nga ym ai, ïa nga ym ai, ïa nga ym ai te mo. Real Boy leh invite ha Rangkim te te mo ngan leh ngan ai kumno kein. Ko Real Boy sngewbha map ïa nga. Phi invite ïa nga ha Rangkim te ngan shim kumno kein ïa phi. Nga shu join te ba lap shuh re. Ta kein leh kumno kein phi. Ka la dap te phi ki la kloi, ki la kloi palat ban join te tu kiwei pat. Okay, okay, good night boss, sa thiah suk. Okay to, shan phi ruh thiah suk. Boss to sa ai lehkai noh ïa nga. Edi kini. Nga ni bro nga hap thiah noh la miet palat. Ngan ai lehkai last game kane wat nym sngew ei mo. Hooid kein bro. Thiah noh pha te mo, hooid kein Real Boy nga ruh dep kane thiah noh, thngan ruh la thngan noh bam cha re. Te wat nym ïa sngew ei re ngin sa ïakynduh biang lashai mo. Ïa wan noh kein dang kloi dang kloi kito kiba kwah lehkai khnang ban miss re. Ban lehkai phin ïoh beit ban lehkai. Edi Gaming hu nai pat off re. Leh bro nga dang shu wan. La thngan te leh bro nga, la thngan thikna beit. Pat bam jar te leh. Ka network ruh bym biang bha ta ka daw. Long kumba shu wan ai like ïa phi brother. To, sa wan noh lashai mo Madu. RM Madu sa wan noh lashai mo. Ban bam artat kein bro pynlehkai artat. Nga da la leit ha ïing, nga da la leit ha ïing ba Edi ym don internet shuh re. Mynta ruh nga kham don re ha ïing. Tip kane ka ba. Mut ong kumno tip ni Madu. Ym lei lei bro nga full support beit ïa phi brother. Okay to khublei shibun. U shong shuwa tate bro. La thngan pat te leh. La thngan leh ba Edi nga la thngan shisha beit ngam thok re. Sa ïakynduh noh lashai mo, wat nym sngew ei re mo. Wat nym sngew ei re nga pan map na phi shisha ngam thok re kata. Ngin sa ïakynduh noh lashai mynta te da dep kane ngan thiah noh. Ngan bam cha ngan thiah noh ruh. Da bym ïoh lehkai ruh ym lei lei re. Okay to sa wan noh lashai mo Madu. Lashai te la thikna beit. Sa wan noh kham kloi kein mo. Nga biang beit da ïoh ruh da ym ïoh ruh. Ha long Hap leh, hap kumta hi naduh namar ba leh kumno. Ka por ka la miet tang ba sngewtynnat ba phi don kum kata ka mynsiem mo ba long ba kyrshan para Khasi shu ong noh ta. Sngewtynnat palat ïa phi naduh. U khlem pat, no khlem pat. Ithuh mar leh comment ko. Khlem pat peit leh u boss jong nga. Jong nga ïa ka comment jong nga. Nga peit lut de comment baroh khoit kumta. Bam artat tur nga la dep peit baroh khoit ki comment la dep peit. Hu shong shuwa ta te tur la dep pule te comment. Nga dei Edison pha baduh. Ha o nga ruh la shu mutdur hi ini ba namar nga i Edi te. Nga la shu mutdur hi ba dei ma phi hu khlem pat. Nga dei i Maduh Kynmaw shuh re. Sa. Nga dei i Maduh Kynmaw shuh re. Shipara bad u Bil. Oh. La kynmaw, la kynmaw Maduh, la kynmaw. La kynmaw, la kynmaw mynta te. Tmoh nai re. Tmoh nai re. To ïalehkai wut phi ong bro, thngan palat. To kata boss thiah suk phi mut off noh. Te bai thiah suk. Okay to ba Edi thiah suk phi ruh nga da dep kane te nga la off. Ha, ba thngan palat ba. Da leit ha ïing ruh ym don network, da mynta nga shong hangne ruh network ka huri hura beit. Real boy, ai last game ïa nga bad phi da pha tmoh. Real boy wan ym sngew ïa Real boy, Real boy ruh ngan ym sngew ïa shisha nga ong hok ïa kata. Thngan ruh la thngan nga te. Lada ba ngam pat thngan te da nga ai ruh nga biang. Hynrei nga la thngan da leit sha ïing ruh network ym long tang da shong hangne hi ka long network. Te shong hangne ruh ym sngew lah shah shuh ruh la thngan palat. Por ba wan nyngkong nga ha stream phi ba pynlem nga ïa kumno la klet. Ho la kynmaw leh Maduh la kynmaw la kynmaw la kynmaw. Pynlem ma phi ïa KM ruh. La kynmaw Maduh ngam klet re la kynmaw. Pro ha une Maduh. Kynmaw kato KM la pynlem bun ngut ha ta wan Maduh la pynlem KM ta. Double takedown. Triple takedown. Nga ruh la pynlem noh hi ïa AD Gaming. Tymmen. Nang hi leh ne AD ruh. Phei ruh ba nang hi AD. Bro nga chat battery shuwa sa ngan push rank mo. Ngan push rank noh mo. Thiah suk, okay to thiah suk phi ruh mo Maduh. Kata miet, bi na kata te la bang hi la push rank ruh la miet. Nga mynshuwa dang shait leh ki game ba ha nga leh kumta hi da la don ka 2 baje kumto sa sdang leh ka game push rank. Mynta te ym don por shuh ra tymmen. Okay to, okay Maduh. To ïa jop noh mano mano ba jop. kloi mut ba la thngan ba la tma. Double takedown. Hello bro ba ïeit, phi leh ak bha ïa nga. Fama. Nga leh ak kumno Eric. Ïa phi, phi lei phi la dep ïoh lehkai haduh lai sien Eric, ngan leh ak kumno. Ha jingshisha nga kham leh ak ra ïano ïano ruh. Te lada nga bakla nga te sngewbha sa map Eric mo. Hynrei kum ka jingpyrkhat jong nga marwei te nga sngew kumba nga la leh ïa kaba bha na kaba bha tam. Te wat la katta ruh nga tharai dang don hi jingbakla. Te wat nym thew Eric ïa nga mo. Hynrei ïa phi lei nga la dep ai lehkai haduh lai sien da ngam bakla te. Phi ong ïa ki dos jong phi te. To Eric sa wan sa ong noh ïa ki wan lehkai noh lashai mo, mynta ngan thiah noh pha. Mynta te ngan thiah noh namar ba ka por ka la miet ka jar pat bam re te mo nga lei. Ngan thiah noh shuwa, ngan bam ja noh shuwa. Sa ïakynduh pat lashai mo Eric, mo nym sngew ei re mo. New subscribe brother 2F, nga ni ini la wan la. Khublei shibun bro ba phi la wan subscribe channel jong nga, shu long tang ba phi wan subscribe shisha. Hynrei nga mut offline, nga mut off noh ka stream. Good night bro, love you brother. Tata good night ïa phi ruh Eric mo, te sa ïa thiah suk baroh khoit. Bye bye, ngin sa ïakynduh pat lashai. Te kito kiba kwah lehkai, te ki bym ïoh lehkai mynta ngan ong. Kito ki bym ïoh lehkai mynta wat nym sngew ei. Lashai te phi la ïoh hi ban lehkai. Namar mynta ka por ruh ka la miet palat te sa ïa thiah suk baroh mo. Good night. Good night, good night ïa phi baroh ki paralok ba ïeit ki jong nga.